Sngi try bingila bani dalang kat ni kumupai lang balasi uspa jong try hangani kapor hangani ka Jaka bangini bangini Shakri bangin penkraw ka keteng ka jong try ningkong yang aku aban pediang sngop hai fi way ka keteng ka batiang ka donbor tam jong try bonong penim jong Jesus Christ ngaku aban pediang sngop ha lesi gidan ki basalor ngamla bani fi nang ni ngi pediang sngop hai fi ru nganget ka jingdan ka jong hangani ka Jaka Kadika plan ka U Blei udan jingkyrkhu ka jingim ka jongi ka ni ka janmet amen. Tito da kasur ka bajam bar ka bakamen ba ka bada sngongo shisha yu try ka ni ka janmet bengidan bani Shakri yu nginya pertalang lai sien yero yu try. Way are lai. Yero yu try, yero yu try, yero yu try. Hoi klem daklet wadi fi ki viewers ki jongi ki baju join bat ngi man la ka Sngi Sunday kumni ka por sau shteng ngi pidiang sobhai firu ka keteng ka badan botam ka jong tribe onong penim jingi Jesus Christ balesi dan na pedeng jong fi ki bedang join ha kani ka jing Shakri ka jongi kani ka janmet na kanung ka Jaka ka ba fifidan nganget kani kamdei ka basujar khat re ka dei ka AK ka U Blei udan jingkyrkhu ka jim ka jong firu bat ka jong hilang baro ki bedan ha kani ka Jaka nganget firu ki bedan ha kani ka Jaka finyaiwan na ka wei ka Sunday ka wei ka Sunday banginiyo shisha banya khawai lang komni ha ka keteng ka badan bor bar ka batiang tam ka jong tribe onong penim jingi Jesus Christ ngan puli syab ngini ban sedang banya penkentang yang ni ka por hakikti bedan bor ki jong tribe in khos ngob hai ka Jingduwai ka jong mensiem ba khoj ha ni ka janmet ngan puli na ka ktien ka jong tribe na ka shithi ka badingkong ka jong Petrol ka lenong ka basan ka khot ka banriu ter ka ongkom ni to pin penret yaladi na markata hapo ka kti ka ba crow bor ka jong U Blei ba unyo pen crow ya pi hakaya ba bet da ka ba bread halo jong ya ka jing kuslai jong pi baro na ba usumar su kher ma shapang jong pi to pin le adakar to pin ye sharai na ba uta unong ye le jong pi u ba usaitan kum useng ba kurhu yat keleng uda wat knang yan uno ru ba unyo ngoi teli ya uta to pin ye le persha ki bas kem hala ka jinget da ka ba tip badang pendep ya kita kiju hi ki jing sha shitam ha kita ki para bangai jong pi ki ba ha ka perthei nyangu kan ka janmi nam ta ni ka Ktien ka jong Blei tong in yo ban ya shimenta lang bangin ya duai ngin pen ketang ni ka por ngin khot subha yong men sia ma khot ya pedeng jong ni ka janmi hallelujah hallelujah try Jesus bakadar try ngi sngango emi ko try kan ka por kan ka janmi jong kan ka sngi ko try kan ni mela lum lang ngi ko try kan ka Jaka ko try bangin yo ban mani ban pen kraw ka keteng ka chami try ngi sngango ko try ka jing bha ka jing snai Blei ka chami ha ka jing em ka jong i way ko try ngila yo ban ya lyngba gini ki pratli ki bina jong nu snemu ba menta ko try Jesus try ngi yeng ha ka ni ka por ken try om de ka jingla ka changi om de ge ko try ka bangila na la ni re try ka dei tan ka jing ie ka jing snai Blei ka chami ko try ya ka bangila ban dan para ka ni ka por ken try Jesus bakadar shisha me de hak ban yo ken try ya ka buram ka jingo ka jingmane bara na ka jim ka changi ko try ngitip ko try be ngi ma gini ki sngi shisha ko try usaitan upaman ko try ya le ka jingim ka changi ko try Jesus bakadar re try de ka snam ka bakadar ka chami kade ka jingiada ka bakarpang ka chami ko try bam shimla bam dono ingi ken try Jesus hadu ne ka khlip ma cha ka ni ka sngi ken try Jesus bakadar try ngi khot su bhai men se ba ko chami habreng jo ka ni ka jing Shakri ka jongi ka ni ka chanmi khilai loi ba me habreng jongi ko try ngi be na ka ni ka Jaka ka dugo no ka men sem ka bam man ke try ka dugo no ka ba pinwet ka dugo no ka bam dai na me ko try ka ni mi o Jaka ka try ka ni ka Jaka ko try tap ya ka ni ka Jaka ko try da ka presence ka jong men se ba ko chami pendap pen shlai me po ka jing e mat po ka dono ka jing ni ka por habangin yo ban ya rung ka jing mani ka jingiaroh shisha ko try ngin rung ki try kita kinong mani ki shisha ki chami ko try ba me da yo ka jing sam snow ba Blei ka chami ko try na ka ni ka jing Shakri ka jong ni ka janmi ko try gida boti ya baro kinong shimenta ko try na do ka chairmanship ko try Jesus bakadar hoy kinong shimenta ka Jingduwai par ki chapun ka tang ki chango ba ka chapun kru penwai par khamdam ko try gida boti ko try tau Shakri chami ban ya ka Ktien ka ba mi dan ban sama preng jong ka ni ka janmi ko try Jesus ai kan mi no da ka bor shisha ka try Jesus be ka Ktien ka ni ka janmi ko try kan yo ban ya shem ni ka do ka try
Ya kijinan kam ki changi ko try iwan akan ikan janmir ko try om mangi biang om na mangi biang la na sadang try iwan ki try ki breo ko try ki badan kam ya me ko try jisu akan ikan janmir ki breo ko try ki badan ki try lagi changi jingaliti ko try ongin khot kerban ya ka musim ko chami ko try pami meni syam shisha ko try ngi akan ikan janmir ko try bagin mi na akan ikan shakri akan ikan janmir ko try ki breo mar shisha ikan jemput mai bor ko try Domin siapa kau cami kau try, bakal dia kau cami kau try. Kan pengen atiaring i, way kau kita pengen kita cami kau try. Habengin mi nang dia kau try, pengen lama long jingkyrkhu ski way par kau try. Bercakap himahi kau cami kau try Jisu. Hallelujah try ngi ben kraw kau keteng kau cami, ngi sngongo kau try ngi sngowi kau jenar kat kau cami kau try. Shim tiba dia akan tiba mi kau por badang sa parong ya ting sang ting bedan por kau cami try. Haketeng Jisu nong penem jengi. Amen, but amen. Hak di kapuan kan IT do ka worship team ka banyala mengi hak jingmane ka jingiaroh tiga kerpat fi way fi long lai lu kan ka jalme shim mentalang bat ngi nganget kanu ka batte ka bakhu me ka jim ka jong fi habangi mani habangi yaro shisha ka tang jong try pin ma shisha ka jing pelaj amen ti hak di kapuan kan IT no hikong pida ba ka team ka jongi. Hallelujah. Hoy, hallelujah. Ngi Sngi U Blei, ya kabang ilaban na kani ka Jaka sa sisian pat ni ka janmi, ya kabang jingiaroh ngin mani ka kerteng ka ba kraw ka jongu. Siya bang ngin yang ngin le ban jingiaroh ban mani ngin mani shi por ka ba shong ngin rai lang ngin ka jingrai matchless name. Your name is my safe place. I run to you, my refuge, my strong tower, my Savior true. No weapon formed against me, no evil shall befall me. Every plague has to bow at your name. Tingin Ri-Bhoi ano basdang your name. Your name is my safe place. I run to you, my refuge, my strong tower, my Savior true. No weapon formed against me, no evil shall befall me. Every plague has to bow at your name, Jesus, Jesus. And I call Lord Jesus, name above all names, highly exalted to your name. Every knee will bow and every tongue confess the matchless name of all. Oh, your name is my shelter. I rest in you. I'm hiding in your shadow. My strength in you. No weapon formed against me, no evil shall befall me. Every place
Every plague has to bow at your name. Oh, ingin rhyme yang no weapon formed against me, no evil shall befall me. Every plague has to bow at your name, Jesus, Jesus. And I call Lord. Ingin percaya kegerteng ke jong Yesus ini kepo. Kegerteng ke badan bor, tapi kegerteng baru. To your name, every knee will bow and every tongue confess the matchless name of all. Oh, tingin ang biyang, no weapon formed against me, no evil shall befall me. Every plague has to bow at your name. Om donatyar ban thao persha kabor Jingduw lei kamla jingiaroh rukin dem kerteng Chomi kalong kerteng alota, kerteng chomi kalong alor ki kerteng baro. Ni melong ke Jaka tuai ke jingim jungi, ni shem jing so. Ni tanga ke kerteng ke chomi tuai, ni mari ke jing pelad ni tanga ke kerteng chomi. We worship you, Lord. We lift up your name on high. We praise your name, Jesus. We praise your mighty name, Lord. For you alone are worthy, worthy. Kegerteng ke chomi kalong kegerteng ke badan bo. Kegerteng ke chomi kalong ke badan bo.
Jesus. Trying yada chimega bunga try. Yes, Jesus. Then you go pouring in rose you jingiaroh. You let banyiaroh lang you kerteng ke jong try ni ke Jaka. I think in tab lang Ktien ni ke pour. Every praise, angin ay ke jingiaroh ka shisha utray ni ke Jaka. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. You know, every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah is to our God. Glory hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Do you know every praise is to our God. Every word of worship is to the Lord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah is to our God. Glory hallelujah is to our God. Every praise is to our God. God my Savior. God my Savior. God my healer. God my deliverer. Yes, He is. Yes, God my Savior. God my Savior. God my healer. God my deliverer. Yes, He is. Yes, every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah is to our God. Glory hallelujah is to our yes Lord. Every praise is to our God. Hoy tingin pertalang Nonglam. God my Savior. God my healer. God my deliverer. Yes, He is. Yes, He God my Savior. God my Savior. God my healer. God my deliverer. Yes, He is. Yes, every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. So just sing every praise is to our God. Every word of worship is one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah is to our God.
inum sange banyaro you try. Amen. Laga jingdam lesi. Mo kidon kipor ngim laban biang. Amen. And ring inum sange ban yaro ban pen krawi ka kerteng ke jong try. Amen. Tingin ban yaro sugu wi jingrai ni ke jaka ni ke por. Ke baro ka bangi nanglang. Hoi tingin tap jam ki tini ke por. Jingmane, banyaro kerteng jong mi, unga kwa
men jong utrai kapen thma ha tingin pen bana in pen bana ba ke chink men ke jong utrai krong ka bori yes Lord in obia chink men jong utrai long ka bo chink men jong utrai kapen thma chink men jong utrai long ka bo Chinda dengan kecami dan kecingkemen. Oh, thank you Jesus. Oh, isngoi mi atwa, isngoi gini kecingkemen. Yang kami ayang iatwa, kepelad lu yang iatwa. Thank you Lord, thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. They say this mountain can't be moved. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. They say this mountain can be. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide will never change. They haven't seen what you can do. There is power in your name. So much power, so much power in your name. Move the immovable,
jingrai. Oh ingin mani you try ni ke jingrai ni ke dono jingibaro. Ingin long shisha kita ki priyo ki banget ya bangi tuai. Abangi ruai ni ke jingrai. They say this mountain. They say this mountain can be moved. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide. We've heard the tide will never change. They haven't seen you. They haven't seen what you can do. There is power in your, so much power, so much power in your name. Move the immovable, move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe. You know, we are move the immovable, move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Ôi tự nhiên loài làng you said, and I believe. You said, and I believe. Ôi tự nhiên sung nghe như cái kerteng cái trong tòa. Said, it is done. You said, Lord, and I believe. You said, it is done. You said, you. Oh, you try to never be qualified. You try to never let a fight give a crowd. Kailan kami ibigin syunget, tingin syunget ini ke pon. It is done. You said, and I believe. You said, it is. Oh, tingin mo yang you said, oh, you need to try, and I believe. You said.
Ôi thương yên mani yêu thoại Ông yên bên chăm là gây sơn Bên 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 nào mà nghi nghe chỉ sao thoại Ông đơn gây gây cái bala Bên yang ya lê bên sai nghi Nè mang nghi đón như mẹ thoại No weapon can form against us, O Lord For we have you, Jesus in our life Oh, nghi đón như mẹ thoại Ông nghi đón như mẹ thoại Nghi đón như mẹ Ông nghi nghe cô thoại Nghi kaba Malarang impat yo nghi nghe lu ba Thoại Jesus Mẹ krao bor mà bì bì nhé Kiai bar Mẹ khang krao mà bì bì nhé Jingiaroh jingiaroh Mẹ khang krao mà bì bì nhé jingiaroh We surrender it all to you, Lord. Ông IST lo cho biết Thoại Jesus Chỉ sợ thoại như là mà lê kê baro của thoại Hãy nghĩ đến những cái chuyện ngay của bà scam mà mẹ của thoại Mình yêu Blei bala Mình bên kênh riau đi lomba thoại Oh, nghĩ nghe cho mẹ thoại U Blei bà krao là đi Blei baro O magagkerteng ka lang ang Lord Dami kikerteng baro Oh, ngipin krao Ngipin krao Oh, ngipin krao Ngipin krao Ngingay yung try Oh, Jesus And how great is our God Sing it with me How great is our God And all will see how great is our God Tin ông biết how great is our God Hãy đừng chụp bên crowd you try đi cái boss Sing with me In bên crowd you play cái Jaka Ai nó cái Jaka kan mi Cái jingmane cái chụp bên crowd cái cái trong tra Namarte yang kata bau tra ching qua Yes Lord How great is our God Tin Allah you're the name You're the name above all names You're worthy You are worthy of all praise My heart will sing My heart will sing
Jesus, name above all names. Jesus, you are worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. Long would try in right love, but cross Jesus. Long would try. Can you back long would try Jesus back long would try in right love, but long would try. Can you back long would try. Tingin walang shabam chukut. Shabam chukut milo. Ay shabing in shangin ban crowd you try to like a jingduwai. Ukod lang prod u blei. Ngandem laki kosim mani mi blei. Mani forever you will be. Forever you will. Ang nagkwayo skop of hinray the jingduwai. Man ben crowd you try. The Lamb upon the throne. And I gladly bow my knees to worship you. Shabam chukut milo. Ukod lang brod. Ukod lang brod u blei. Ngandem laki kosim. Mani thank you, Jesus. Trying I added Shamiga Buram and try get jingo get jingiaroh. Inged a try me shems ngobha. Habang inang ban money. Habang inang ban penan buram iga gerteng get jomi. Nabade yaga ta try ba me kwa nega jingim jingi. Mangilang kinong money. Kiba shisha iga gerteng get jomi. Try me ditang mami ublei but even yo iga buram iga jingiaroh. But I'm done to go away pat ka gerteng get try ka bakam krab and iga gerteng get jomi. Trying ipen red lo dila die. Hakumat jomi try. Hakumat ka gerteng ka ba crowd am get jomi. Ni ailot shami ka buram ka jingo ka jingiaroh. Kapor ka badang sa barok ni debut ti ka jilam ka jomen sim ko jomi. Amen and amen. Pila ban shong. So ban ai khublei ya ka worship team ka balai lamingi ka ni ka por shi ka jingmane ka jingiaroh shisha. Para ka ni ka por ngin posh koi ka Bynta kata kalong mo niyo ban lumi ki jing ai ki jangi. Na kerpat iki ushers kin long ready ka ni ka por. Mga kerpat ye fi lesi ki ba page online ka ni ka por fi ru fi kwa ban dan Bynta lang. Ban no shi ka ni ka jing ai ngo ka bang niyo ban lum ka ni ka por. Filaban i ki screen ki jong fi don tu QR code filaban scan filaban ai ki payment ki jong fi. Nga kerpa di fi kan ke por subha ba fin up shwa kena mengini ban dapen kentang ya baro ki ban yo ban no ki plaje angu na kan Jaka ba dia fi ru on ki ban no online
ngakarpa finyesha ngin yo ban pen kentang shoi gini kijing ai ki jongi khnang ba ublei unyo ban kyrkhu lang yengi ki banang ban aish ka kam ka jong try amen ti hagani ka pon ngakarpa ki ashes ki long ready ngakarpa ya ka worship team ru ka bakan yalam yengi ka jingmane ka jero khndiat por ka bangin yo ban luming gini kijing ai ki jongi mangasngom phaban khat ya Mrs S dew khat hagani ka janmit binyo ban wan shini khmat ban pen kentang gini kijing ai ki jongi badru be in pen ban duai kerpang na ka benta ka ktien ya ka bangin sio sngo gani ka janmit Tongin ya duai. Aba kopa ke kerteng ke jong Jesus Christ, beda ke jankup ke hok ke jong Jesus Christ. Ngawana kamat jong me ko try ngawan ban aingo namar ke jing krau ke jong me ko pa. Ngawan ban aingo namar ke jing bha ke jong me ko try. Ngi aingo namar ke hima ke jong me ko pa ke dona ke ni ke Jaka ko try. Ngi aingo ik snam ke bakodor e ke jong Jesus Christ ke bamela pa ko try be e jonga. Ban siu spa na ke benda ke jong iwe be iwe ko try. Ngi aingo ik jing ai e ngi aingo ko try ke jing penem ko try. Try ke bangidang mane ngidang yaro ye me ko try. Ngi sngongo ye me ko try be me don ha ke ni ke Jaka ko pa be e jonga. Ngi sngongo ik jingkyrkhu ki jong me ke ba ke ba me the sei ke jing im ke jongi ke ba man ke sngi ko try. Ngi mla ban nyo ko try be e jonga. And ngi dap de ko do not ke ba sngongo palat ye me ko pa be e jonga. Ba da shwa ko pa ki khon ki jong me kin ai shi ka kam ke jong me de ko do not ke ba kemen ko try. Ngi kren ni ke Jaka ko try. Ye ke jingkyrkhu blei ke jong me ko pa. Ba kinang man roi ko try be e kam tam ko pa kini ki sngi ki ba khat do ko try. Kinang man roi ko try he ka jing itho ka ba kam liu ya me ko pa kinang man roi ko try be it ha ka jing shit ram na ka benta ka kerteng ka jong me ko pa ba it jonga bat nga da pen kentang no ko pa kini ki jing ai baro ko try bak ngan pen kentang ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ko pa ba shino ko try ba en pendan kam ko try kalong ko try ba ka hima ka jong Jesus Christ kanang yar ko try bat ki way pat ki hima jong ni ka perthai ko try kinang nang duna ko try ba it jonga hallelujah Jesus. Ngadwai ko try ka ktien ke jong me ko pa ka bangin sa yo sngo na gani ke Jaka ko pa. Ka ktien ke jong me ke kitab jong Isaiah ko ang ko try ba iet jonga. Utaw plang ko try ba iet jonga. Uyap terkong ko pa. Usintiyo utlor no ko pa. Henry ka ktien jong me ka ne jiunom ko pa. Try ngadwai ko pa ka ktien ko try ba iet jonga. Pensle yu shikri yu jong me ko pa. Men siem ba khot. Menang yai pen pau shu ko pa ba iet jonga ha kini ka por ka Bynta ko try namar de ka ktien ke jong me ko pa ba yet kalong ka jing shai ko pa ha kini ki ski ke pa try jing ka jingdum jing ka jing kulmar jing mot ko try de ka ktien ke jong me ko try ba yet ka ban ne scam ko try ba yet jonga ba de ka ktien ke jong me ko pa try ba yet kalong ka jing sub span yang ibaro ko pa bat nganget ko try ngadwai ko pa gi kamba ko try ngishu aingo ye me ko pa ye ka jing pen khia ye ka jing pelat ye ka jing pen thamai ye ka jing pen dap ka jong men sem ba khot u jong me ha ka ni ka Jaka ko pa ka buram ka jingo nga ai lot cheme ko pa ha ka kerteng ka jong jisu nga pan ba ngadwai amen but amen. Your name is my safe place. I run to you, my refuge, my strong tower, my Savior true. No weapon formed against me, no evil shall befall me. Every plague has to bow at your name, Jesus. And I call on Jesus, name above all names. Hallelujah.
every knee will bow and every tongue confess the matchless name of all. Your name is my shelter. I rest in you. I'm hiding in your shadow. My strength renew. No weapon formed against me. No evil shall befall me. Every plague has to bow at your name. Jesus, and I call on Jesus, name above all names, highly exalted to your name. Every knee will bow and every tongue confess the matchless name of all. Ani ka por pan ni sngongo yu try bingi dano shakri jong try basan swear iban sami ka Ktien ka jong Blei ka ni ka por ni nget ku mangila duai ini sha skor ka Ktien ka jong Blei un kren ka jing ka jong ba jong fi ka ni ka jan med amen tingin pen slam shoot tong ni ada ka jing thap Kti ka bajam kat bangi dang pediang yu shakri jong try apeng jongi. Hallelujah. Ngangit daka jing trang piwan hang ni ka Jaka. Kapaning kong kalong banyo ban Mani U Blei. Bat hadian kata kalong banyo Sngi naga Ktien ka jong Blei. Namar ngi em ki Sngi ki por ki balada. Ka Ktien jong Blei ka kenria naga chim jong ngin poi ka Jaka ka ba amen. Kedi ka Ktien jong Blei ka nya ya ka chim ka jongi. Ngashim ru ini kabuban pediang subhai pi baro ka kerteng ka bathiang tam ka jong trai jisu pi baro i besong sejrong. Kumju ru kini ki bapen na ki yeng lyngba ko online. Lani na kanunu ka Jaka pi pet. Kani ko por ngin let bet kini ki Bynta ban let ban duai. Ngan puli kini ki kerteng bat kadien katangin let ban duai lang. Nga aingo U Blei bakibun ki banget ban pha duai na kini ka Jaka bat ngiyo sngo shibun ka kamba ka ja. Amen. Nganget kan long kumju ikini ru akani ka por. Ni let ban duai nam tai ini fenisha syang pliang idon ka jingmong haka krung na kaliang kamon. Nang tangi let ban duai nam tai ini drosila marwen ide na kisnong nonghelam but idon ya kijing shep tieng. Nang tangi let ban duai ru nam tai kongdeng iem ini riur baklau sengkai. Nang tangi let ban duai ru nam tai kong sekarani karmaulong istom cancer haka first stage. Nang tangin duai ru nam tai McDonald's iem lie ini don ha ICU idon kame ka jingpen kynduh jong siam bakot kumjoru ka jingkya. Induai ru nam tai kong IT karmaulong ini pada ide ibam yo thia. Tungin le sian nak pem kanwa kerteng ngan buk ti kini kerteng in le banyak kut lang. Nginget U Blei unle ka kamba. Amen. Tungin le ini duai lang. Hallelujah try jisu bakodor. Try nginget melong ujuk menen mentabat skibam cikut. Medang long go try. Ubadang yai tre, ubadang yai le ki kamba go try. Medang long ujuk go try. But ngiwan sheme U Blei ukpa ubalong ke jubab ye ke chim ke changi ko try ke gerteng ke jong jisu nasrat. Try ngabot ti ko try. Jisu bakodor nam tai ni sekarani kar molong go try. Ibadan na pedeng ke jistom ke ni ke cancer ngabelot ni ke cancer cell na ke met ke changi ke gerteng ke jong jisu nasrat. Try ngadwai ke jingkya jame kan long pat akamet ke jongi sa sisian ko try. Ngabuti nam tai ni McDonald's emli ko try. Ibadan ICU ko try pedeng ke jingstrom ke jongi ko try. Jisu ko krendo man siam jame shani kan chem ko try. Pen kan doi ko hok pop ke jing bishar ko try. Ha ke jing jeliu jong kata baro ka man siam kan jongi ko try. Ba ka man siam jongi kan khot kar pat ya me ko try. Dredo man siam jame ko try jisu ko.
Begini ke mensiam kan ngej banwat ia ke jing pelat na me ko try. But ngadwai be ke jing kya kan long ke ni ke jim ko try inyo ban mi na ni na ICU ko try. Inyo pat ia ke jing kya ka met ke chang ko try ngaboti rom tani kong IT kan Mawlai ko try. Ibana preng tong ke jing shep tieng. Ngabelo ning mensiam shep tieng bro ke kereng ke jong Jesus naset. Kam don hok ban shong ni ke jim ko try. Nga kentai lot igini barok ke kereng ke jong Jesus ko try. Dengan dwai ke jing pelat ke bakoro ke jam kan long ke jim ke jong ko try. Shimti ni kong dong CM ko try. Ibadan prai ke jing baklau nu singkai ko try. Ngadwai ko try. Kta i ko try bunu singkai un shong bet sa sisian ko try. Uni bolom ki des barok kin shong bet ke kereng ke jong Jesus ko try. Baka jing kya kan long shai ko try. Shimti ru ko try ni Jerusalem. Marwen ko try ibadan pren ke jing shep tieng ngabelo ni ke mensiam shep tieng ke bod jing dombro ke kereng ke jong Jesus kan kenria ana ni ke jim. Ngadwai ko try kan long ke jing kya ke jing mo praji. Bat kan long ke jing kya jim mensiam jing ko try inyo ban shempat ke jim pem ke jam ko try. Dan kat begini barok ke bangingi duai ngi ai ke buram sheme ko try melong mame ke jubab sheki ko try. Bat try shimti ru ni ke por ko try. Kat bagi yang man kran ke ktien ke jame. Ngam dan na la dia ko try tang ka ta ka ba me bo ka dot not ko try but shimti ma me kran ma me shung ni pat lang ko try ya ke ga ba me ma kwa ba kin sngot ho kat kum ka tien ka jam ko try banganom kran da jing start pre ko try ke baro ka ban mi na ka shinto ko try bo ya ka ta ka tien ka ba dei ko try kan long jingkyrkhu kita baro ka bi sngot ka tien ka jam ma ka tien jam ko ong ko try ba me pha ka tien ban pen khia ko try ai ba ka tien ka ba mi no akani ka pon ni ka chaka kan long ka ba pen khia ko try ngin sngo tho ko try ha kanu ko por ngi im ngin sngo ko tho ko try ke e ka ba me thmu ko try ba me ai ni ka tien ko try menginang ban pen kre ya ka jingwan ka jame ko try shimti ni ka por ka ba sa baro nga pa ni bro ka ka teng jong jisu amen nga ingo u blei ha jing shang don shbun ki ke banga kwa ban kren ngalah persyang ro ya ka ban pen kre Nrei hakoi ke singkat pangadang syong katu ka ni Taiew. Kawan koi ke Ktien ha ka donut ke jonga. Bat ke ni ke Ktien nga persyang ban kelat nga persyang ban weng no nrei ka ni sa hangta. Bat ke ni ke Ktien ka ba ong kum ni. Ngia dei kum no bat u blei. Bat nga ai kerteng ru igani ke cingkran ke jonga ni ke por ngia dei kum no bat u blei. Fi ha ke jat meriu jongi kum ke jat meriu kasi ngi set smart bahamania kli ke ni. Marsin ya kynduh hangne lesing empat tip ke kerteng kebening kong ngin keli fidei kur yu fidei jat yu namar ngi kwa aban ya connect la kumno ru lada dei syukur ker ko mekeren kalaper daya dei ke bayajan baya don je dei na kunu keliang ke je dei kala khamper ke jinga shania ker ko mekeren kala nang kham jilio lesi lada ngim dadon je dei ngia bhang ya keren rei lada isu ong ngadei syukur te pi kalaper Bat hang ni yang sedang nang ta. Ba ngiadei kumno bat ublei. Lesi ngam su thu ning kong ke bublei kwa enga bangan kren. Ringawat ye gni ktien ngiadei kumno bat ublei. Ngam persyang banuat kat kum ktien jong blei ni thu fi kadon ka por ka bangapoi ka Jaka ka ba ngam su thu kumno ban sedang. Ndreng ai ngo ublei ubabo ye gni ktien ka dono jonga kendiat pa ya lam nga. Bat kapoi sia ka Bynta pat ka bangam poi perkhat bakani ke Ktien bublei bu ka thau ya ka Sngi bat ki por ki bakhat do kumno mengin pen kre ya kata ka jingrong no lani ban pen kre ya ka jingwan ka jong try na ini i jing kran iba ngia lesing abu ka teng ngia dei kumno bat ublei pi bubun na peng jongi ladangi perkhat agi sia dei jongi ba ublei ka ban ningkong Ngisngo thu ngidei sakri jong blei amen padon ki ba khamle extreme ngala ban oi kata Ktien ki ba kham mo kham kran kham tam khendiat ki ong dangia keli udon wi perlo jangale wo nga kumno ki brio ki ong kumni ngong ki ong kumno wo nga keli file yu menta yong menta ngala trei ka kam jong blei nga sum ba ka biang kata dola kran mo u nga perkhat ka dei sya ka jinga ong Yang lada ila atrei nom I kam joblei tu ublei pat unle ayu. Kata kadi jing keli bubu yang abat kata kadi ke jing sisa ngimla ban trei ya kam ga jong ublei ngia trei lang bat ublei. Ublei hadu mentau jisu ong ukpa udang trei hadu mentau udang trei. Lada nga trei kam jong ublei ngani tu fi ka nom poisin sino. Lada fi trei kam jong ublei ka nom poisin sino ndrei lada ngia trei lang bat ublei.
Namar U Blei udang tre hidup mentah ke baru ke ba pingi ke kamba ke jing roy ke jing syakri jong kono ke jing syakri kedai ke jing tre ke jong U Blei ngi ki briang ki be tre lang pindai u masa subsyura be Diengdoh labiang de U Blei ba tre lot ki berkhon tiga bar sedang ke bang aku ban peni fi hangne kelong ngi address ye la die la ni ngi kran ye la die ngi kam ye la die haki babon bangi dei ki syakri ki jong U Blei kata ko we ke jing dei ke beningkong ngiong bangi dei ki syakri ki jong U Blei Ndrei kini kasi nganget kan terlalu lut ya kerkom perhat kesong fi baro kumnong ya dai bat U Blei. Pi nangilen ban pen naga Ktien jong Blei le sing nganung pulia kan sim ya kapor. Genesis kal nong ba arpun reo ka khat ka ba arpusau. U Blei u ong kumni u Abraham u syakri jonga. U Blei u address ya Abraham kum u syakri jong U Blei. Exodus kal nong ba khat sau ka khat ka balai phuai. Ktien jong Blei kong hong Moses u syakri jonga. U Blei u penitho ikibri jong hukum ki syakri ki jong Blei. Ar Samuel kal nong banyo dekat ke besan. Kong khile ye tho yo syakri jonga u David. U Blei u address u David kum syakri jong. Kum juru Isaya kal nong ba arpau ke dekat ke balai. Kat kumbau Isaya u syakri jonga. Fi ka bening kong kai ka bangi perkhat perkhot kambak la ngam ong fi bakalong ka babakala mingi ding syakri jong Blei ndrei ngan sabu fi shibun ki ki pada nang ni khmat le sef ngotu namala da fi dei tang ki syakri jong Blei ni to fi pindo nong shibun ngan sabu fi ki ki Bynta ba fin igat kum ga Ktien jong Blei bat ngada ai ngo U Blei bobo e gani ka donot jonga ningkong ngak lumar jong ndrei kan pandang ya ngan stu Blei ubo ki ka bejeliu bat ngakwa ba gani kan rung ka donot jong fi baro ki basngap akani ka por fi ha ka ningkong baro ngieshim ngidik syakri jong Blei kamlong babakla ngidei ki syakri jong Blei U Blei address ki bri jong baro ki syakri ki jong Blei ndrei ngai ka don ka wei pade le sing anum shong slam hangni na mar ki don ki Bynta ka ban yakran mangan kham shong slam ndrei ngai ke ka Blei u address ki bri jong u ka ba kham kiu khendian ban ya ka kerdan jong syakri ban ngau persyang ban pen nga persyang ban wan ngai don tang wei brio bau Blei u address u kum u paralok fila da fi ong syakri bot paralok la snutu unu u baham yang hajrong hakijnya dai bat fi u Abraham la khot ya u dei u paralok jong U Blei Isaya la nong basafwe ga khot ga pra ko ongom ni u sembai u Abraham u lok jonga U Blei u address Abraham kum paralok ar chronicle kal nong ba arpau ga khot banyo u Abraham u lok jong me hala karta kani ka Ktien jong Blei ka batai spang Abraham Genesis nong ba ar khot apply ko ni bat la khot u lok U Blei ya u Abraham dei tang mau marwei u bayo yang ni ka kedan ha ka testament berem bu dei u parlok jong U Blei lesi fila manong kumno spang Moses U Blei u yakran ba Moses kum ba yakran ba parlok ndre u khlam address u Moses bu dei parlok jong U Blei nga persyang banwan pai kan ni u yakran bat Moses kum ba yakran ba parlok ndre u khlam address ya u bat akapor ka ba Moses u yap ro bu yakran Joshua wong menta Moses u syakri jonga ulayap u address bet kum u syakri ndre ka don gini ka kedan ka ba kham halor hak jede jungi U Blei kata kedai bengilong ki parlok ki jong U Blei ban ngi ditang Abraham u bayo ini ka kerdan bolong u parlok jong U Blei u jisu ong kumno pi long ki lok jonga lada pile kat ki bang hukum manga yafi pilong ki lok jonga lada pile ya ke ai ka ba nga hukum yafi bat ngai hang ni pada bat kani ka jinglong parlok ba U Blei ru kadon bat ki kendon lesie bun na peng jong fi piedon ki parlok nganget babun na peng jong fi piedon ki parlok tambak ki parlok ki don kendon pimla ban lek bagi parlok ki bele de ki we ki kam ban ya lang bat ki tu ki wei ki badang ya siapa na gaching ya lenti jong ki bat U Blei ngam penrem ki kim sutanat ban ya parlok bat ki bawan jeseng man na gasngi nomor Blei pinumla kidon ki kendon ba pihak ban ya lang ba pinlong ki parlok jono jono fi hagi pon mensyang pon bagi parlok ondang lawan Sohthri ngani tu fi ngaken mau artli ki snem ki bang ya klem parlok ngaso kum ban bidru ngade bobon parlok ba ka siem kat sa mga lek ngadon parlok hagi dong ni asor Shillong ngadon parlok lut haman la koy puy ka dong ndre arsnem
ngahap ya klem perlok namar blai anda mengalayat bau blai nangalet ban syongkai bat ki suja iwe den iwe namar blai kar ko me thu khana kam ya poi su no ka tien ka thliet ka baki kran le si nga ro ban sngap teng teng mo le dia tingiam lien kom tu man swa ka biang rein dang lawan su blai ni thu fi kidon ki kendon fi blai blai bu kendon ba nyelong parlok bat blai jisu wong pilong kilok chonga lada pile kat ki banga hukum manga yafi fi kadon ka kendon ngasapet beli Abraham usyak khot uparlok chong blai kidon ki kendon ki bau Abraham upendap kebening kong umi na la ka chong ka yeng mo ko homeland ka chong na ka chong ka Jaka sa ka chong tip chano ban le u kongo yo blai bat ka poi ka puot ka bau hak ban kenya yo isang u kongo yo blai kidon ki kendon ba pinlong ki parlok ki chong blai bat hakani ka jinglong parlok bat ke jinglong syakri jong blai ngai i kadang don kata ke distance ha ke jingya lenti jongi bat ublai ngam chui kata mensuan rei nda du bublai bo in ka Ktien persang banwan ngasi sngo sarong ela dia mangi syakri ublai mo nginde kran nur ngesek address ela dia nginda duai ru bon pensle u syakri ngi address be ko syakri bat ndang la yat leng baju kini par khot ngai pleng ublai tumu yangi ha ko wi ka kerdan lesing yang sayat yang nismat benipet kata bat ke jinglong syakri bat ke jinglong perlok nginom lalat na kani wan num sutu bakla ngindang dei syakri jong blai ngindang dei perlok jong blai ndrei ngakwa phin sutu ka kerdan ka bau blai ubu hakise dei bat u piu Abraham utre ban i ela ka jong ka yeng kesem bat ban kenya yu isa bat ke jinglong perlok hi ka dei ka badon kendon yones nong bakasan khot bakasan ka ongkum ni ngam khot chu ki syakri phi na ba u syakri tip ya ke ei bale u kan rat jong u henrei ngala khot ki lok phi namar ya ki ei baro ki bale yo sngo nok pa jonga ngala pentep hapi menta phi la sang ban i ke ni ke jingia yar ha ke se dei kum u syakri bat kum u parlok lesi ngam kran ye ke ni ban pra minunu don ki ba syong syakri hayeng ngarong ade u syakri ngatrai hak office ke ngatrai ngade usyakri bat ngatrai nado shipau hado san kata kade timing da pi pha shong tam teng teng ya pan ko overtime namar ngade usyakri da pim ai tulop shon nakut penai ngani tu ifi ngam le shu we beli trai kham tulop kata kade kedan jong syakri fi hang tangi poi pada so parlok pada udon lawi ke kendan bo hak ban le eke ege ba ya menjur lang berkhot ndringim la ban ya lang ladang im ya sungu thu jingmon bat ha jingialong parlong bat ublai kedai ha bangi ngile ki berkhoi namar blai u parlong udai u bangi ngi share shibon ki berkhoi fi mi share ki bat ki syakri ki jong fi na fi don gunu ko problem ka jim fi lesi la da ki ki syakri ki badon bat fi ki dai ki belalong parlok bat fi la man share kata fi la man slok bat ki hendrei pinomia thu la da fi mi thu i ki bre hendrei ki parlong la da fi don gunu ko jing e lai don sa jingai kan ono fin sim ke mobile fin phone banyo banya keren bat i banya share bat i ya ka tu problem na ni ka jing e ba pi kendo kata ka de ka jinglong parlok kala kham kiu hajrong ya ka jinglong syakri le singa sa ai biang kham hadian ni kini ke berkhot bat kini ka de ka ba aku ban pni fi ka jinglong syakri bat ka jinglong parlok jong blai ka de ka badai tang ba ngidon kam ban kiu sakawi ka kerdan ka bau blai ukwa engi bangin sngo tho bat kata kadai kekerdan jong ke jinglong kun lesi sho bangan kran chpang ni lesi lada piwan kai hayeng jonga ngala ban pen itu ifi nganong ini kong ibairap yang hayeng pin ko blai kiti nang tan sekaliang kamonong ini di perlok jonga ibasa ni hajan pin ko blai kiti i ndrei sa chpang uwan ukun jonga nong uni udai ukun jonga nakini kilai pila ban differentiate lani ban penya fair ayu kidon ke jendai ke bajan batnga ada pi yang ada beruspa pi ke jingdon ke em jonga par khot pi tiep bau niu khon udai nong yo benta ju tu bar khot mdei itu basong tre hayeng mdei itu perlok buan kai ndrei udai niu khon pi kata ka dei ke bang aku ban yalang fi sui ke dan baga jinglong khon ngidon ke jendai ke bakrau ba ke bat ublei bat hang ni ngi Matius kenong bakat wei ke dekat bakat wei kong kumni. Sisa ngong pi naki balakha naki kentei omdan ubalami ubalakrau yo Yohanes Baptis ndrei uta ubakhamret aki hima ki beneng ukham krau yo ngam chang ngam jukham
perkat bahaya kan ni. Ngasutip baik ki banget kila ada ki bakam kraw Yohanes Baptis. Jisu ang ki balam kana ka kentai perkat. Wasngoi engan oi kan ni ka kentup ya ka Mary ka kentup Joseph ka kentup barok ki bakana ka kentai perkat. Ukam kraw do Yohanes Baptis. Ndrei ubaret hakihima ki beneng. Ukam kraw banu Yohanes Nongpoh Baptis. Philip ngangong balay udah ong ibaret. Lesing inawan haka culture haka kom perkat jungi ki kasi. Ngalaban penengkam dengan ni Ktien. Ngalaban ong ka kuon kan thai ningkong ka kham kraw yaki. Nomor balay ngila da ong ibaret ti ka kuon khat do ka yo lut perkhot ti kan kala kraw lupa. Finrei haka kom nge jungi ju. Ukon ningkong udai ubayo bon bha ya ka jingyo pateng. Udai uba petlot ki perkhot udai ubayo lut ki perkhot udai kuon ningkong. Bat hang ni Jisu song ubaret hagi ma ke jong kimne. Kemudian lada ubaret ru ubam dadon ru haga yeng ka kedan ke jong ukham kraw banu Yohanes Nongpoh Baptis. Fi gani ke keren ya ke Shillong kon jong U Blei. Yohanes nong bendingkong dekat bakat kat ki bapdiang ai ka bot balong ki kon ke jong U Blei. Fi ban long ki kon ke jong U Blei ka kham kraw ban syakri ka kham kraw ban ya ki parlok. Ngia dei kumno bat U Blei. Kat pangadang lek ban pej ya Ktien ke jong U Blei. Ngai gani ko wei. Jisu ong Matius nong bar poi dekat balai poi ong wong ki nongkrong bat ki nuti ki lek aswa jong pi syakihima U Blei. Kai ka baja bat kini ki prophet naduk ki por ki pemenswa. Kalong ke ke baki ki perkhan kumno bakila bandon hakini kaya ka banga bat mapingi don tong ilai man pulian Hosea lenong beningkong ke dekat ke baspo. Baha ke Jaka bala ong ki pi pimlong upai lang jonga on ong haki pilong ki kun senrang U Blei baim. Nadu ke por ke barim. Nadu ke testament ke barim kini ki prophet ki jong U Blei ki pri jong U Blei ki i kini. Ban ki kwa makani ka poi ka por haka por ke jong ki Henry ka khlampoi namar Blei ki tip ya kini ka kerdan kalong ka bakraw ha bat ke bakraw bat ke bakham halor ban long ki kun ki jong U Blei. Lesi ujisu hikai ini ke Jingduwai ko paham jungi paham neng. Nanga persyang banwat ingin ke Ktien. Ngapet wat aga testament ke barim ru ki address lani ki khot U Blei ukpa. Deuteronomy nong balai puar khot ban riu lesi pila mencu tho ki bakwa ban tho. La address len la khot U Blei budai ukpa. Jeremiah lenong balai khot khat khandai ko ongkom no. Pin khot yanga ukpa jonga. Matius lai khandai Kiju, umdai tang ikut U Blei ukpa, yu Abraham ru ikut ukpa. U David, haka kitab Samuel ke beningkong ke ikut bersau ke lenong bersau ikut bekat wei. U David ukut wat yu siem sol uang ko ukpa jonga. Fikar kerjing ikut ukpa jongki ke testament ke barim ke hamsting. Lesian nang orang akar kom jongi kasih pisngot ho ikani. Lada ki kun jonga iwan hang ni yu ko ukpa. Nganumong oiru. Nama kata kamu dai kerkom yang abin kot. Kukpa kamu udon cerong ba, udon kamaj ngai, udai hak keadaan ke bahalor. Ndrei kedon ke Ktien ke ba lada ikot yang nganong oi. Kamu lada iong papa, lada indah kot pa. Fi ngam jiu asngo bagi kuan kin kot yuk pa yang pa. Kilok ki kot kumta. Fi pisngo tu ngakwan wara ingin ke Ktien. Ba kecing kuan. Bat kepa kadon dak wei kecil dai. Fiki kon isel nadu mensua ki address hadu mentah ki ju ki duai U Blei ki duai kokpa. Tangba uni kokpa jongki ukham jingai. Hak kecil dai. Namari Abraham ru ki ongkpa. U David yu sim sol ru ongkpa. Mot kani kar kom kepa ka baki ki khot ka dai yu basa jingai u bahalor u bamla ban yo connect dak jing iet ka bajan. Henrei tong lei ban pulien ka sti Syakinong rom kalau nong berperat khot bakasan kong kom ni. Hendrai pila pediang yu mensiem ke jing tingkon dau bangi yayam kerpat aba gopa. Ngasutan ada ini Ktien meneru ibuan banduai ini ipenmi ini Ktien banduai jing angu aba gopa. Nama kini Ktien dah fipen kelabek syak Ktien pareng kamut dadi. Lani papa. Pila da kibriu kiwan khot papa yang ngam sotanat. Ndai lagi kuan ki khot papa nga
kata kadai deka jing sngo ngalak banti ki ndre daki khun jonga ki khot ku pa ngan domru namar kalong ko ba insult yang ngak madon secngai ndre ngadai ha chan bat ki fi kani ke jing wan ke jong mesti ma khoi kawan ra ingi ya kani ke jing chan bo blei papa ngelak man khot yu blei ki ju hadu manta ki ban khot papa yau blei mang kidang khot bet ku pa udang don bet secngai ngakwa man wara fi gani jadi tungin pej yang naga city siga skinong galatia nong basau khot ka ban riau ko kom ni tina ba pilong ki khon u blei ula pha e mun siam u khon jong u hagi do no jongi udaya ang aba kopa fi obsol pol ulet ban batai ya gani ktien aba kopa kari ka bajan palat nang no lada fil adon ki khon jong fi pidai ki kpa Pio asngo bi khun jo fi khot papa ngat thai la fil asung thu le ka sor jing khun jong fi pin klat lut ki bedon ha chan bar khoi pin wat yang tu ka sor number play ka don ka che dei ka bajan ha ka ktien papa bat hang ni ngai ba ka jinglong khun ka kham halong ha jrong ba ne ka jinglong shakri bat ya ka jinglong parlong ngi dei kum no bat u play ngi ya dei ki khun ka chong play But agani ke jeda ki khun jong play tongan pen i fi kendian. Ki shakri bat ki parlong ki penya dei bat ublei. Hakata karukom kat ba ki la ban le bha. Fi nga ngatrei ngalong shakri ngatrei ko office ngadu shakri jong katu. Nga relate lani nga penya dei bat katu ka kam ka bangatrei. Hakai ka bangala ban le bha. Nga sungu tu bagi kam iet yang ki kam yaro yang ladang ala ban le bha i ki parlok ru kat pandang ya bha karang don kecih dai kabajan pirang la ban yaro ki bat ki depend lani ki shania ha kecing le bha ke chong ki ban yo ya kecih ro bat babun ki basyakri ublai hadu mentang isnai ki dai namar blai ki dang sa kedan jong syakri bat parlok ki perkhat dak bakila ban le ai bu blai usu tenat ki wala kata kalau ngebadai mengi hak banle ngebadai khmat chong play ndre ublei ukwa ingi banle ya ke ba ublei ukwa badutmu na kecing kecing bad hagini kecing ya dei ke ba ngai hang ni wat laki ki perkhat ra ke bagi le bha ki nyo jero no blei ki syakri bad ki parlong henrei mentangan wan ra fi kendiat ha ki jinglong jeng ki khon people khat ki bladon khon ki khon ha yeng laki le bha la ni kim le bha laki ko ngo la ni kim ko ngo ngani thoi fi ka jing e jong fi ka khlam blat no amen la da ki tu ki bon trei hayeng ki bakla ngani thoi fi finwat riwe ada ki perlok ki mia dei sho ki la kran ska ktien ka bom dei pi melong perlok sho ndre ki khon ngani thoi fi ka mat ben ka perthai baro ka jing e jong fi ki khon ka sa be ngapet na kecim ke jong David bot Absalom. Ha kecing shisha le ulah dei ban penyap yo Absalom. Mdei tang buile persya. Wa Absalom uya shong kurim sendan bat ki lok ki jong David. Kadi ka pop ka baso syirkai mso kwa ban perkhat ka baso ijli bat ka baso maru ndrei u David udang yam nam tau Absalom. Ngami tang kecing dei jong David Absalom ngai kecing dei jong Blei bat ngi. Nafila long ki khun ki jong play compare pi bakla kat no compare pi long kum no piamla ban pen blat ya ke ching ke jong play la da fila de ki khun tak da la dangi syakri u play kum ki syakri dangi syakri u play kum ki parlong ani thui fi ngirang don ha ka kerdan ka ba syapo ba wala da u play do bu kerdan kata-kata ndrengi sngo thu namar ndangala ya chkhmat sngo thu ya ke ka bu play u kwa ingi ban long ndreng dangi de ki khun ki jong play ka ching ke jong play ka de ka batut ben sya ka chim ka jong ki syakri bat ki parlong haba ki kwa ban le ai bat ka jing ya de kam bat fi ki don kam make instruction ka jong fi ada phim ong le kum ta kim tip ban le kum no takada u jisu wong ya gitu ki senran wong ngam khot chu fi ki syakri nga khot ki parlong namar blai ya kai ka ba kupa jong umut ban le ki syakri kim tip ndri phi nga pen tip ikani bar khot fi pen tip syakri ndrei ha parlok nang pedem ndrei ke ig bajabat ki khon i khon jo fi hayeng itip ye ke ig ba fi phile imdan kam man up ki instruct jong fi lani ki jing tha jong fi nakapor sakapor mar itip yu ye ke ig ba fi phile jisu ong ngai ke bok paule ye kata ngale fi la da fi de ki khon
pinle ya ke ai ke bok pa jong pi bah meneng ule mdan kam da instruction vi bobon ngi ki am ya ke instruction kum ki syakri mtakin dawan kim tip hi pasat ke jan ni pasat ke yeng ne pak liang ke tiar ne ki am sang da pila ail pak instruction kin le ki perlok jong firu ki don kam ki instruction ke jong fi pi haban pentip syaki ndre ki kuan na yeng kin i la da kala don ke tiar pimnan kam ban dah kalau don gajan, kita tap washing machine lah ni kisah, kita leh hi nomor play, kitip ya ke ega beri benle, lada kita long kikun. Fi nomor play, kikun, kidei, kibadon, bat ukpa, haki pot paro. Ki kumba keto au yanes nong basan dekat bakat kendai nganum lek ban pulia, kikun, kile ya ke ega beri ukpa ule. Fi kejing long kun, kawan ra syakani ke kerdan ke bakhama jorong. Ki syakri bat ki perlong kila ban perkhan kila ban snosi namar kedon kepor ki hab ban lit tiet yeng ban wat jingbam kat kum ka Ktien U Blei Lukas nong bakhat wei khat kebasan ko ongno kolok ya aikel yang lai teligi kpu kini gadi jingja bo jisu uyatho ba andala tiet yeng mo ka tu jing batai jisu tu lada pimko aban ai ro ni ki wan tiet pin kie pin ai ndei tang baki ki wan pan makin rei ba kapenwet ipi ba pitia kamot ladang Jingduwai ngi yo bet rei ngakwa anu rai fi ka wei kelenti panang ni kini ki buan kyong kolok le sik syakri rum nuot tis teng miet ban wan ban pan jing pan ladam mdan ai ki perlok ti ki kham nuot mo kin yawan ngani tu fi lada fidei ki perlok jong blei pidang don syabar kadon ko por pi hak man tiet yeng sobha ai pu lem lai teli ki wan ki perlok yem mdan jingba Fila dang idang long perlok idang hak banya tiet yeng. Ndrei la da fidei ki kon. Pidon ha jing tia ha nep ke basan. Da pi sngo tangan pi ukie bet pi plia be ka fridge ne pi plia ka duli pi bam kat paman. Kejing affair ha pedang kejing dei kum ki perlok U Blei bat kejing affair ha ka bepia dei kum ki kon bat U Blei ka dei ke kerdan ke bahalor e. Fi kum ki kon ki jong U Blei takadau Blei bebuan nangi ki kristan ngi struggle kan ni ngia syam jing kan ni ngia kenduk ke jing ho ke jing kan wan back ni tu ifi ngarong kenduk sibon ke jing ni syami irung hospital we den iwe ngaso thu ke de bor ke penwet ya ke jing sekri ndrei hakini ki berkhon ka Ktien U Blei ke hikai tang we mengin aingu U Blei mar Blei la dekat ki nang aingu U Blei ke jing kan wan tambah ke jing job ke bakham khrau kan wan ke jingkyrkhu ke bakham khrau kan wan bat U Blei kwa ngin kemen be hi por berkhoi takadau ke jing yu ke bapiwan pidon ha bo yeng pideki kon Pidon kam ke bam, shim. Pidon kam ke shim. Kat ke pidon kam, pidon ha ke ying ke jong Blei, shim kat bamon. Takadau ngam nusong andalek ban penyeslok ki beri ki ba don kam ke jing pen kia ngaset yalam syeki ban priang yu jisu. Ngong lada pila degi kun ke jong Blei, ha ke duli ke jong Blei ngong ke jing kia ke don pelat ke don lut nang to bar khoi. Shim bet. Ndai na pidang degi parlok bar ki syakri ni tu ifi ka definitely ying steng miet. Takadau bisa request ini penduai lem si ita. Nomor Blei ngidang don syabar. Dari ningila dei ki kon ki jong Blei ngidon hapo bat ngiyo ya ka banle kat bangimon ha ke hima ke jong Blei kat kum kamon ke jong Blei. Nang ta pade ki syakri ki dei lesingan penon kami ni Ktien ki dei ki employees. Ki syakri ki dei ki nong trei. Ki batrei nam ta katulom bat nakam ta ipor ibakat to kane. Menta kidon ki baterai shikenta, kidon ki baterai arkenta, kidon ki baterai nadu shpoh dosan, baro ngi adai ki syakri. Kumoi pi menela dam siu tulop syingi, kelakut ke jinglik terai. Menu balik terai klem siu tulop. Namar ngi dai ki syakri. Ndrei lada piwan ha ke kerdan jong ki kun kiri ki try jong ke business. Kimlek terai hang tu nam ta bunyo tulop. Lesia pi nang ni pi don ke business. Don kapor pi ong igi kun jong pi ai pen pet lam yang ketuangan le jinglet. Di kun ong na duk kanu beje inum keli kum ta. Kanu pi siu tolop inum keli kum ta. Ili tray bi hang tu. Kinong tray le se kilami san beje. Ila mensong do khadar beje. In tray bi daga jing kemen. Nomor Blei kede ke business jongi. Inum kwa tulop ro nomor kat bidon kam iyo ben niyeng. Pi kata ke jing pair ya ki batray kum ki syakri bat ki batray kum ki kun ha ke hima ke jong Blei.
Babuan ngin thui fi ngasosi manoi kini ngi yele puli haki theology namar bangi miokam haka secular world mo haka perthai ke badai banyokam ngili puli theology namar blai kadang lait bun ka kam pastor. Ngi trei naga Bynta ka kupo. Kadang ka Ktien U Blei ru ke ba kran syapang mo ki batrei naga Bynta ka kupo. Bat kini kalong kiai ke ba lesi tongan puli kini naga station Nongrum nong ke bakhat rio tongan pei ke dekat ke ba khat pra namar kibakum kita kim syakri yo jisu Chris uba utrai jongi hendrei yala ke jong ke kepo badala ke Ktien jali jo Bat ka Ktien iro arsap kia syukur gi donwot jong ki balui-lui. Bebun nangi gi metrei kum gi syakri. Kati ki jing syang ya trei imta ka kepo. Nga ngali trei office la fim asyu ka tulop nga ka kepo jonga ka than dengan le yungan syong hang tu. Kati ki jing sisya. Ndai tongi no mewan haki hima ka jong Blei bani trei nam ta ka kepo. Tongi no metrei kum gi syakri. Tongi no metrei kum gi parlong. Ndai tongi no metrei kum gi khon. Ngin syem ga jingkit khle ka jong. Kata kadi bu Blei kwa fi la da menta fi e ga business fi hagi khon gi jong fi phim ku slai gi kai perkhot ndai la fi bo gi nong trei fi hapan khat saka jing siu fi hapan khat oi tu san beji la le ga business fi kadang dai hadu khandai du spu beji phin le kum no kadang sibun ga jing ku slai u Blei u kwa ki balong kum ki khon ki ban ya trei full time judan part time ha ki ba ga jong Blei Pila menteri office, pila menteri, pila menteri high school, pila menteri kanunu ke Jaka, pila menteri business, pilong full time bat U Blei. Bat kacing tray bu Blei kedai mengitray dekat donot barok kum ki khon ke chong Blei mendai kum ki syakri mendai kum ki parlok nang biang kinwan ki syakri kat nang biang ke jing siu kinwan ngani tu ifi ndai ki khon lada phimdan ei shu hayeng ru kindan bat pi kata kedai hakat kerdan ke bu Blei kwa ngi ngedai ayu ngedai kumno bat U Blei ngedai ki khon ke chong Blei sakoi ki syakri ki parlong Kumau ngi fi menela danga introduce fi ibe shonga yeng introduce fi ibe perlok bat ya ukun shonga manu bala ban kliem la ni ban kam kanti ke jingdon jonga paro mdai gitu arngot syakri bat perlok nginde iet kanu ru gila non bam jahiyeng jonga man kasih hendrai nda poi hi ya ka ban a ya ke jingdon jonga paro ngani tu ifi ra tu ukun sai la kanu ru Lau dah dakai kan nur ngani tu ifi hakam khadu te ka ketika nya biar ka kerteng ka jong ki khon dikidi ki khon takada bat U Blei ki khon kidi ki khon ngiedei kum no U Blei ngiedei ki khon ke jong Blei ngidon hagani kerdan tongin syemi ke jingkit khlie kum ki khon mdai kum ki syakri mdai kum ki parlong namar Blei kata ka de kerdan ke baham jrong fi namar ki khon kidei kita ki ba perkhat ya ka lawai jong ka family baro ngam keren ni gitu ki bayat klumar ngakren ya ki badan ya gejingkit khlie fitep agajat mari jongi kasi ngi lesi kini ke generation mentang i kala khamper ndrei kishen rang ni tu ifi kim ton Jaka hayeng la jong na fila shong kurim fila mi leng ni tu ifi ka e bhaban wan shiyeng ngai kendu shibon ki perlong ngom jupoi shiyeng o that ngan le shiyeng ndai kendu kun bakham dukhi ngani tu ifi ula that man le shiyeng tong ini melong kumta Namar Blei ngidei bandon ya ke jingkit khlie kum ki kime ki pa ki batep U Blei tongin nang ya ka ban penya iki khon kan thei bat chenrang bekin don iki jingkit khlie ka badai tongin ailang kum ka badai ya baro tongin ya buat kat kum ka Bible tong ngin ya ki bamdai ban ya buat no haka jingya kum ka jat mario ka jongi kidon sibun ki bengi haban kan dia ngomong wini ie lot ngidei ki kasi ngini hab niat yang tahi ndai kidon ki kei bingi haban ie mangi hab ie kaban peniat hagalenti ka Bu Blei ukwa ingi bangin peniat lem kumta ngani tu ifi namar banga ngam don para kan thei ngam don men kan thei ka jingkit khlie bor khoi ka ha banga ngai pleng la da ki shenrang ki batep U Blei ngani tu ifi shispa pila man shania au kon shenrang pin i shibon ki kei baro kinlong ki bayat bet adahiyeng baro kin shenran banwan ki jo fi la da ukon shenrang jo fi udon ubatep U Blei udon hakayeng tang surung tang susong mu ngai kalalot ke jinya keren baro ngamdei ngwa syukran kumni ngakren lengba ke experience ka banga ngaya lengba ke experience ki parlok ki jong abar khoi
Fi kikun la dau deu senrang kum ka Ktien jong blei le kampen ha bo kun senrang fi la dau don kun senrang ba syakri u blei u don ha ka yeng ni tu fi ka singan not ka yeng paro bat kata ka dei mambar ba ka ni ke bu blei la bu lupa baki kun kila ban le shibon ki don shibon ki ka baki yo bat kata ka dei ka ba kordor ha ka jinga lanti ndrei kam kut ha ka jinglong ki kun kani ka dei ka benta ka bang kwa ban benta bat fi ngi dei kumno bat u blei kam kut ha ka jinglong kun ngia dei kumno bat ublei ngakwa ngin mara syakini kani kadai bu blei pen ia nga bangakwa bani benta bat fi bat onda bu blei pen ia kani ngasngau tu pleng ke baro ka bu jisu wan ban le ka syong hakani kumno ngin pen kre ka jingwan ka jong tra jisu ka syong hakani ka bangan benta bat fi menta ngim dei tang ki syakri ngim dei tang ki parok ngim dei tang ki khot ndrei ngi dei ka nonglek kurim amen bat kani kalong ka bakodor bah bat kat pangaleng an yutu ifila da shim da Bible study kan simpo da gibanai ndrengan sulet kelum menwanra nang bapinyo yekike ho nadu ka testament ka berim nadu how isaya la tho san pusau ka nong ka khot ka basan kong naba unong thau jong pha ulong utanga jong pha nadu ka testament berim ublei ubla identify la dia kum utanga jong ki Israel lesi kum utanga jong kanong let kurim ublei ula de penpau ila di nang tau Jeremia le nong balai pui ke dekat ke balai puar kong lang ala long utanga yaki ong utrai kata kadi ublei ula de penpau pai kini ndreka yaki kidang don hak testament ke barem nama ujisu 4 semlawan 4 semlayap alo geding na 4 semlami 4 kalong ke yaki wat hak por ke testament ke barem ni tu ifi ke ching kalong baki brio kimla ban be iki soit ru kimla ban cast out demons hak testament ke barem takadau baningkong hi ubaban ban le gani deu jisu uban pen i gani ban be gi soit bat nang ni ha ka chingwan ka jong masi makhu ngi mentangi don ni ko bor ya ka ban be no ya ki soit takadau pin pe ya ka testament ka berim baro gitu gi basyak penyam kinong kanan baro ki gi mamani ek soit mla ban pelat ya ki dei tang ka we ga dei bus penyam bet dalap gi bale ek soit de muchulen thamau bet pinalap gi baklim len thamau bet nomor play kenunu gi bla syong bla proses ki mensiam baman mla ban pelat nomor bau jisu 4 yap ka snam jong jisu gede bala ban le kita berkhot bat dei tang kata bangingi don hagani generation ko mongi fi mene ki prophet na do ka testament brem ki up bandan hagani generation ka banga bat ma fi ngi don ngilong ki khon ki jong play ndei tang kata menta ngilong kanong let kirim ko jong play ngan let ban pen i fi khendian jisu ong kum ni baro gi jingkran gi jong jisu ngani to fi ngasayo jing shai upen shong nogrem ha ka jing shong kurem yo ne sel nong ba khat saw ka khat ka balai ondang ala len no bat ngala kre epi ka jaka bat ngan wan pat bat ngan shimti epi haladehi ba ha ka bang long manga piru pila banlong ngi men shang juk perkhat ba ka ni ka dei bat ka jing shong kurem ngam juk perkhat ba ka ni ka jing kran jong jisu ka dei bat ka jing shong kurem fitip ha ka jing shong kurem ha ka kom shong kurem jong gi ju lesi nga sa batay bhai ki detail ba ushenrang uha marsna yeng dodi beruspa usna la ka jong ka yeng dodi beduk usna shi kamera ha ka yeng ka jong kupa jong hadim labyang ki berkhot usala banlik shaw ya kani ka nonglik kurem kani ka dei bu jisu kran ngalek ban pen kre ka yeng fi ban ngan sawan ba ka caka mangalong mga piru pila manlong ngatias lenong ba arpsan ka dekhot bakhat lai namar kata tu syarai na ba phimtip leni ka sngi lem ni ka por ha ka ba wan ukon ubrio ngia perkhat be tai ka jingwan ka jong tra ndreu jisu kran ni ni tu ifi ubis na ka jing shong kurem ka jong giju takadau ka ni ka kentien fitip ki babun na ka wei ka chat jinget ka i ka ba ki accuse jisu ki ong bo umdei blai namar umtip ya ka sngi bat ka por dei tang blai batip hendrei ujisu uklam kran ni ka ni ya ka jingtip na ka jing bam tip ka jong ukran ni ka ni ha ka rukom ka jing shong kurem jong giju detail ngan saai ndrenga kwa ban ong fi kini kawe ba umdalek snai kini ke yeng usna ya kawe lesi lo du bodon usna kawe ke yeng la do umdan usna kawe ka kamra yeng jong kupa ndala dep lut na dong sedong utu khon umla ban ong ali shaw no mtala dep ke yeng baro uha ban am ya ka hukum jong kupa jong kata ka ka dustur ke jong giju pateng la pateng ban nganget hadu menta kidang treka me kata ndau tu kupa urapet labyang na dong sedong unsong san khilik shaw no labyang mtep akan nugas ngi mtep akan nugopor kensan ong khilik shaw no ka jingkman gadon ndrew ni khon mtep akan nugas ngi namar ujisu bu ukuran ni ukuran ha ka rukom jong ka jing shong kurem
nang takabak sekawai pedangan penifi Matius kalau nang bar pesawat khot belai penrio Henry sepang kata Sngi bar kata kaporu omdan batip lemni ki angel kimneng Henry tang ukpa jongahi nomor dari tang ukpa uban ya ke direction ya ukun ban lik syau ya ke ni kanong lik kurim hagajing perkhat jeng kiwe gijak jeng ki ong bu jisu umde ublei nomor ba umtip dari tang ukpa batip nomor biong bu ublei ude batip lut baro komno jisu umtip hang ni ndeu jisu hang ni ukuran upen syong norem na ka jing tho syong kurim jong kiju fi ke baro na filan igini kijing kran jong jisu kapoi be kijing syong kurim but hang ni utho ben sya kijing syong kurim but lesengan penifi khandiat ki details don't lightly ke lani lai Bynta ha karukom bakiju ki pendap kijing syong kurim ka bening kong ki khot ya ka shedukin kadai haka Ktien U shedukin kadai ka por jong kata kajing ya penbet ya ki baro ngi kasi ngi don ni ka tuamo sya bangin bo ki engagement ngi don ka jing penbet mentali ka along kumta haki por ki bamen shwa ki don ki bi thu engam tip hadu kanu kalong bisya tambah ki ong haka engagement ki penbet do kini berkhot but seir segitu ki ba mut bania tho ru namar teng teng dang long nemlong bania tho namar kin lai wo ki lai keli ka kur ka jai berkhot kin sasan don wei kni ong ani mi bit chu pi kata lakun Finrei kadon lupa kerja penbet. Ngai ki kasih rumah tak kelem tak penbet cua kisah arrange ya ke Sngi bandon ke engagement. Nama ke Sngi engagement ki numla asyuk baniale umnu kini pendap lutwut bahkan niat bet syafrang. But kini haki ju kadon lesi kamdai ke love marriage ngalaman ong kamdai ke jing ya syuk jing iet masa poi jing tuandrei kedai ke arrange marriage hakini kepor. Fi ki ju ki penbet. Tang bah kini ke jing penbet kamlong persya ya kamon jong kitu ki bani tho lada kimon kum ya ka Rebeka Abraham uphaliwat ya ka tangba shwa bakan wan ki keli phamon em banlet bautu syakri jong Abraham nda kamon kesawan fi kamdon ka jing penbor bat hang ni ngai bau jisu lesingan wan ra shu jisu ni por Matius nong bar penreu dekat belai pendai ko kpa jong ala da don lat to ai bakani ko khuri kan yo let no nanga penban om kumbangamon manga Henry tang kumba memon nadu ke jing sedang jong ke jing syong kurim kadon ke jing penben hab ban yamon bro arliang bat ngasas ngutu pleng ujisu uhab ban mon ye ke ka ba atam isak te mas ni ka Rebeka ka ba habriu te biang hen lesik senrang kisu kata Henry Jisu kani kanong lek kurim mapi bat mga lesie ngilong tik kumbalong hakapor baka perthai shwa ka jing pentamai ka jong blei hadien jong ka jing hamno jong Lucifer ka sniudor kani perthai ngilong ka bakhlem dor ngilong ka bomdon dor bomdon ship lesie ngilaban long ka ba isi Henry Jisu uhaban priang upen ko ngo ya blei kupa ban penben ya ka jing syong kurim bat ngi ki Nongpoh kalong ka ba U Blei nangalapoy hang ni nga sutu kanno kalong ka ba dei nakatang bangasa nangala sutu ikani nga ibo jisu kanno us miss up da kasnam ban shim ya kani ka jingrai lesi na om ta pim sutu lesi kan san la pirang samla oi pi pihak ban ya tho bat ka tola ni bat utu lesi ka dur pim ko apet lesi ka jinglong pim ko apet pinpoy hak Jaka ka ba lesi babun na teng jungingin pet wat na yeng ru ngalap buan ki ba pet hakasnya thor ki pet namar bakimon mrei nga aingo bo blei utre ban chim yanga ba dia fi kum kanong lek kurim wat hak jinglong bapop ka jongi namar ka jing e ka jong u bat upendap ya kani ka jing penbet nadu kani ka por ka dei ka jing penbet hapreng jong blei bat kanong lek kurim ka bolong mapi bat manga Kabenta ka baar hagani ka basdang jong kajing penbet onda kila dep ya penbet kumni shwa bakan poi kani kajing ya khawai kam dapat dei kajing tho ka ba dei ban long rei ka long kum ke engagement shwa ban poi kani tip ki haban le kumno kini ki ju baro bakan thai ba senrang ki haban pengam melodi hagani ko ka bagi khot ka make ba lani ka make wa dan ki bakano make wa tambah ka dei ka ka bagi haban pengam hadu laisiat kani ka keren ya kejing penbaptis pi hadien ba pilaya penben bad mensiam bakot pi pediang yu jisu kani ka kejing penbet nam ta kejing tho syong kurim
kan mau bah ke cim jong pi ba jong ke jingat leti jong ikum Kristan ka sedang nang ni ngia pen ben bangin saya tho song kurim ban ukon lang bro kani kalong ke cim pen ben ha ka klimat ba pi pdiang yu tra Jesu kani ka di ke cim pen ben but hadian kani bobon breng jong ngi siem ke jing baptis nakada da pilet kat kum ka rukom jong giju pisas no tho ba ke jing baptis ka de ke pen ngam bet maki hangi hadu menta shom ne tho ki hapan pen ngam kani ko lakum no laisien usien rang ru ya kan thairu takada Jesu belai usong yu ones pembaptis ya ka brei ban le ya ka hok ban pendep ka hok jong belai mele bet namar walau kham khrau ban yu ones pembaptis ndrei u hak ban pendep namar ka dei ka rukom ban pendep ya ka jing tho shong kurem nang takadon sakwai ka Bynta kalong shwa kumnum no live ho minute shwa ba ka ni ka engagement kan sedang kadon ka jing san ya ki kot ki sla baro bat kini kalau ke bedon kamba haka dustur ke jong giju mar bling hak ban le ngini ke dustur mar ngi hak ban sotho ya ke ei ke bangi ngi em menta bat ublei pi ki hak ban san ya kini ke kot ke pagi kot ke ketuba hakani ketuba ke don baro ki jing ya menjur ki jing ya kut jong bro aryang lesi usen rang law banong ngan ai ke pisa ngan ribha ngan sumarbha ke kenthei kala ban ai kinunu ki jing kular hang tu baro ki jing kular ki ham ban pendap hakani shwa kani kajing ya tek tian lesingan ong be kajing tek tian namar hakten haka tian parang kyong betrotal mo betrotal ho kadai kaba lesingan nira ifi kendiat u joseph bat kameri kiladap ikani takada onda bakaya thu bakala pun yu jisu umut banlik pelat jar fila dam padap ya kani u joseph tu layak lah kajong mdan jingte asyo ndrei nda filadep ya sanye ni ka ketuba kalate but hakani ka jinga sanye ni to fi kila ide shkurim tambakin pat ya salang nda dia nang ni ka shimpor kum ba shisnem tam ye takada ngingi ladep lut bau traj super khot menta kadang up saya kani ka weipat ka Bynta lesing sekren ni kata but hang ni hakani ka basanye kani ka ketuba ngapet bahai kani ngawat bahai kani kat kum ka tradition jang ki Jew they bandon arngot ki witness but kini ki witness ki day bandai ki Jew kim day na koy ki chat menriu ban kat banganak perkhat ya kani ngani tu ifi ka jingmot ka jonga ka lambe shatai shalor ka ding fna kalbri mau Jesu nganget daga ba shisha nganget ya kani upendap ya ka jingsan ya kani ka ketuba daga snam ka jong halor ka ding fna kalbri ban ailot ke jingkular jong baro ban sius pa yang abat ya fi but kini arngot ki ba sha sanar fnalang nganget ki day ki witness kat kum kani ke jinga tho sungkrim don kam arngot ki Jew ban witness fi ha tu ko pon ni tu fi ya kim ju sa narfna ya kita baro ki bedai ki nong shong snong jong ka himarom ndrei ki Jew la klas ya ki la nyau ya ki kum ki nong ele persya pinsa kema tu por ki papalat yo barabasu ude way leader jong ki nong ele persya ya ki himarom but ya ki Jew tu por la shim ki dai ki nong ele persya takadau ka jing sa narfna ka dai bitangi kitai ki bamdai ha ka himarom kemut itu ki bisa nasma ki dai ki Jew kiri ki nong tu kiri ki nong peniap brio ki bedai ki Jew naga tu ke Jaka but kan nganget bakini ki dai ki arngot ki witness hakani ka ketuba namar belai u Jesu usan ka snam nganget ekani namar kata ka dai bu pen scam it is finished wong mo la pendap alor kini nakal free nganget jingiaroh kimi dak snam ka dai ka witness ya ka ei ka bu Jesu ule namenta ka nong lek kurim but kani ka long kata ka jing ka kenjaban pendap ya ka jing hete Ktien but kani ka jing hete Ktien ki khot ha ka Hebrew ha ka Ktien Jew yang ke erosion mo betrotal engagement kani ke shim lani ke penlong ya kani ki sna ya ke wei ke ten dan Sohthri ki pol kitab de ke jan kani ke long kum kata ke symbol lani ke nuksa ya kata ke yeng ke bo uniu senrang on sapen kre ban wan shaw ya kani ke nolik kurem bandon batu akani ke yeng si junop bat hang ni kini blesi ke koren ke stage koren ke baar ke nong besan khot khoi ke keren sipang kini yeng trap fi abangi pediang utra Jesu umsi mo uwan ha kini ka kam kemet chungi upol om kini ngamet chungi ke yeng trap ya ka ban saliet no mar ngidon ke yeng ke bo Jesu lapen kre but hak ni ki dale ki pendap ya kini ke tek tian berkhoi hai ni yeng jan kile ang ni khnang ban ken mau be ni yeng jan yeng nam ta ka yeng bo tu nong lek kurem open kre nam ta ka nong lek kurem but kini ketika met kaba ngingi pedang Jesu hang ni ketika jingpen kre jungi bang in sedon ika yeng shong ne kemen siam jungi ke sa ie kini kamet ha ko ke si
Kasai ladangi ngidang don haka mo haka por bakawan ke jingrong no ni tu fi kini kamet sapen kala ngin sa syong dakawi kamet ke bampot syo bat kata kare ke blai pen kre nam ta jongi bat sakawai pada pen fi ni kalong ba haka ni ke jingete ktien unong let kurim hang ni uhab ya kaban ai ya kanong let kurim la man long ka siar la man long ka dunu ke jing ai ke bakham rem dor bat kumju ru ya ka sadi ke balong ke senjat dei hang ni ki pendap lot ya jing som kurim par ho hang ni ha ke jing tek tien ngingyong jing tek tien ndrei ha ki ju ke ni ke erusin ke de baro la pendap lot iki berkhoi tangba kim pala banya salang ki haban ap ku masih snem hadian namar bo new senrang un haban pen kre e ke ye kolong tik mo jisu ong ondang ala let ngan pen kre ke ye ngan son chawi fi ketika pendap ya ke ni ke jing san ki berkhoi efsos kolong bani kong berkhoi bakhat lai kha sa mensia makhoi ulong ke senjat nganum lek ban pulie mensia makhoi ulong ke senjat yang bat ya fi takadau kadon kampalat mensia makhoi ya ke cim jong fi kat mengingat ban Ktien U Blei ngiri bandon mensia makhoi ya ke cim ke jong nomor hadu bakut ladang ngimdan mensia makhoi ni tu fi ngila wan syai wat ha ke jing rong no bat kata kadai ka ba penti kana ba mensia makhoi ulong ke senjat ha ke cim ke jong pi ba jong bat on kile dep ya ke ni ngan tu fi kadon sakawai ke Bynta ka ba ki haban le kalong bakin wanra shikuri kawain kini bro angut kin hab banya di lang kamut ban silut ya katu kecing yakut jongki baro ha katu kesni ban pendap lut ya katu baro kecing yakut jong kini arngut ki basyem ya katu kecing rai namar hang ni hi kila ilong shikurim la pendap bat ki lemno ki di ya kini kawan na katu kuri bro angut bat kat bangalet ban pej ya kini ngaken mau ma ches nong arpun riu khot arpunyo arpra ujisu ha kecing kawai bakhaddu bat ki senran usim ya katu kuri bat uang kini kalong kecutang ke batamai dak senam ke jonga bat kata kadi ke bau jisu le ule iki baro pindape ke jing le jong jisu kawan bet theng kum ke jing shongkurem ke jing khawai shongkurem jong kichu le sia bat igani ktien ya tho nganget kamdon haki kasi menjua ngatrai kala mandon dak we ke ktien nganget dawan ke gospel kami ini ktien ya tho mangi menjua tang udak rumdan ya tho ke imo makanya hi kada kongsan i kada gijing ya tho bang ya tho nya san nya kular gi ke berkhot nya tho ang tu ngi sapen mi ktien ya tho shongkurim mentang babon ling kren short ngim ong let shongkurim ngi ong let ya tho nomor bab ya tho fi nganget nadu wan gospel ngi yo ini ke ktien bat kani kada bodon kam nomor hagani ke engagement ki ju ki pendap lot gijing ya tho ki bar khot ya san yang tu bar khot ki witness bar khot hang tu pendap lot bar khot daladap nang tu uniu nong lek kurem ulet ban pen kre ke yeng kumu jisu ong ngan let ban pen kre ke yeng ondang ladap ini ke yeng daladap ke bar khot ngason shaw ani lam fi Shillong ringkat bat nga hakat ke yeng ke batamai fi kini kedai ke jing shongkrem jiju ndrei kampat kot kadon sakawai ke Bynta ke baki khot ke nisuin kedai ke jing tho hang ni bat kini ke ktien kawan ke ktien neso kabamun lada fish berpiwan rak dak tian pereng kadai to take lani to lift up ban shim lani ban rak no kakaran bi take ya kicing rong no pila dang ondang la pej ikini kicing tho song krem jing hiju pleng ujisu kat bu kran upun song nong rem nang ni ladang ngim su tho e kani nginom nang ban pen kre ya kicing wan kejong utrai namar ke kiki barwa ublei upun song nong rem na kani kicing tho song krem mar ondau la dep igini ke yeng ko mo ong fi mene ukpa un so ong bai u li shau no uturo kan san tep wot bat hendrei ngadon ban ong blessed pu ki prophecy mo barkhat satang khandiat sngi menta mohnuan ke jingrong no ngayo pet aki YouTube bobon dan ki ba ai bat ka diet ru hoi ka Bible ko ong dan batip i ka sngi lani ya ka por kidan ki ba ai ba mentau benai katukan ne tarik sedian nang ni kan Jaka jingrong no kingi bebun ki I comments bomdan batip hot ngatip ya kata bomdan batip ya tarik bomdan batip ya singi ndrei na ke jing sutu jonga ngampen rem ru ngampen kesan ru nomor belai kadon haga ktien ke jong blai abu jisu u ai ya katu ke jing ke farsi shapang ki thesoti ki babit ki thesti bastat ki gi shpongun san gi babit san gi bastat haswa punong let kurem unwan bat bhai kani
ngayo ini Ktien tinggal menurut man perem menurut man penkesan ru namar banda lapoi arsan terik telai tip ke jahanam ja hendrai kadon kecing perta siteng miet manu ba perta phim tip khlam kran shai ke Bible men siam ba khoi ne kila amde ki brieu ki jong play tamadon ba perta ba wan unong let kurim takadaw la dadon menuno ba ong ba utrai la januan ong be amen namar ngini dua bu trai wan koloi phim tip lanu tambat dan nong perta namar belai kini gi spongot ki thai setting ani thoi fi ki haban pen kre kabakong san e ga jing pen kre jungi ke dei bat ko pniang takadaw nga song fi mensiam ko ulong ke senjan fi ke jing pen kre ko pniang ga kren yu mensiam ko ka syarak ka kren ya ka mensiam ga jong priu marka mensiam ga jong priu kalong ka syarak jong play ong ka tien ga jong play but mensiam ko ulong ko pniang but baro ki yo thia ndai tangkini ki babiet ki yo thia ki bastar ki yo thia namar hagani ko por ngani thoi fi ka jing snio jong ko perthai kalong hadu kata ata la karet awe la ne la ra no la rong no ki jimut khat jingi de ki bon ki ba baro saudong pin pek ka jing optional pin pek ka jing ja ki ba susi menele ngadang kendet sipang ngadang yo message ba ja iwe khlung mo ngadang duai nga syong tu ngadang duai nga pek ngadang snai khlung Dewan iwi kong buan jiseh ni itai khlung ru yasriam itek kong tekedur ngapet ngongai daim dain. Pina mang ngas ngutu bagi jingja ke bro saudong kipen kulumari ngi. Kira ya gini kijimut jemprat jungi baro naga jingi yat ben ban ublei. Pi wat gini ki mastad ki yotia ki babiet ki yotia. Wat num sungo sorong banganga biang bet naga jingi mensiam. Kadang kapor ba pi yotia kamut ba pindu ki jing lej. Ban haka jingwan ke jong trai kamut ba pindu tang kawai kalong penben bakan dap peniang bet ka kulpi ka jong fi takadang nga aingu life san snem ngayat bu blei ngampat jui haka jaka baka bible study kalong kum ke jeseng haka Sngi U Blei dei tang hang ni bakhap nya hab ewan kloi menyo jaka syong ru nga aingu namar ba nga tip baka nie kalong kawai pat ka make ba ka jaka bangin pedam miladian mau jisu ong pilong khoi daga Ktien ka banga kren Pi Ktien U Blei kalom ko ngiwan ban pengamila dia nakapor syakapor kania ka penkre gi jimut pi lada pi pep hasu pep je seng se tang steo pi sungutu ka ji mensiam kalong kum no nga aingo mentam ngidon ngini ko online wa lang amdon sini Shillong ru ndai Sohthri ngala yo man sngap bandon bet kum bandon lang hangne je seng bat ngayo mensiam sibun wat ngadon singai nang ni bat nga aingo U Blei ba kini baro ki jing penkre kini baro ki prophecy ki bagi brio ki ai tong ino me perem tong ino me penkesan tong ini penkre ila dia pi ngin penkre kum no pi ki kan thai ki beladep ya tho mo ki ki bayo ban ya tho pi sngo tho kum no pi penkre shop pi ya tho apet ki don ki ban bam than sibun ki bam yo khap nya ka jan ya tho ki don ki ba mthya miet than mo namar balai yo kalong kum no kadur kadar kipen biang ki make up kipen biang na dong sedong wal angam de kan thain ring atip ngai i ki prio ki le kata ngayo snoro ba ki kran namar balai ngi kwa bangin long fet akatus ngi tho ndre ngi poi pade bangin ngin up you try unong ya tho jongi ngi kham ya sim sting khandian ngi kham ya le lemu khandian ngalan pon kam ta Ktien fi ngi dei komno pat U Blei fi ke jingmut baro wan ra gitu berkhot ngi dei kanong le kurim Nomor ngas kami ngani utrai unumwan syawi ki syakri. Unumwan syawi ki parlong. Wat igi kuan ru. Unumwan syaw ya kanong let kurim. Kata kadi ke bedon kam hagi ciim ke jongap jofi. Kumno ngi pen krek ngangan ai fi gani ga jing ai jengbot nganom ai pakas ngi nganom ai pakas diet. Ndre fi kwa ban pen krek kumno ke jingwan jong trai ni tu fi. Man laga step pa fikir. Man laga step pa fikir. Lada pidang la ban pen, pidang sotu, pidang tip. Ba pidang aingo U Blei ya gani ka Sngi baro si Sngi kum ba utrai unwan no sibit min miet ladang ile kum ta compare la no wan nga ong kum ta ma don we parar kemi jonga wong ndala sya ye ngan le kum no ngongam judon bekelin la sya ye lem no kebun ki keli be kum no mengin poi ha ki jingrong no na fila sya ye ngan ya tu fi ka ba pala Wat namar nganget ke ika jinget jonga kat Ktien U Blei anda poi ke jingrong no de uni mensiam bolong ke senjat
uni undon lang tiba ngi ban ra yang ngi namar ba ngam try da ka we ka bor bangi la ban ya kiyo sti sun de da ka bor yang man siam ba khoi filang sia kiyo hi da ka met jengi nang ni sting don kam ki oxygen ru la da ngi la ban kiyo don kam bu rocket la ni missile we ban ya plek ndrei ngi don kam ya ka bor ka chong man siam ba khoi la do man siam ba khoi don shu ki im jengi pin hab le wat kini ki ba biet ki liwat li thiet phniang la da fiwan ra da ka we pat ko phniang da ka we pat ka ding la da kran teng ha ko we na ki jiseng ka kran nang U Blei itu kadon kading ke beper. U Blei uang ham itu. Ndrei ningkong kiariam kum kinong itu. Kita ki bebiet berasan ngoro kiariam pim itu. Kini bebiet kini bestan di pe. Yo kham pabriu ki bebiet ro. Kala ban long ta ke Shillong jungi perkhoi. Ndrei la dam don phniang U Blei pe ko phniang. Kini ke senjat kadon ne am ka ketiga jong fi. Kadon ne am ka ketiga jong mo men sia mo khoi ulong ke senjat. Tu ngin pen kre ya ke jiwan ke jong Blei kum kanong let kurem ngia dei kum no bat U Blei ngim dei tang syakri wat langi syakri U Blei ngim dei tang parlong wat langi dei parlok ke jong U Blei ngim dei tang ki khon wat langi long khon jong U Blei ndrengi dei kanong let kurem ke jong U Blei habang dei kanong let kurem tang ini pen kre kum ta pi ki bi chwa bania tho pi tip kum no pi pen kre pi bun kam ha syap tang lenu fi nyo phone mo keli ai satu la long kum no chenia la biang gi don kam kata tang kata ke jing keren ke jong fi tong in phone ba try man ka por mar gi don kam man pen kre ya ke jing wan ke jong tra sisa ka por ka long tier palat ngani tu fi ngali nga solungo butu khon jang bom jon je seng ruang la kunum nu ko ar pnyo lawan be try ngom kum no metep wong em ngapen je seng rumwan tang ba uai prosi bon man ar pnyo ngong tongan pediang wan tambangan ngan pediang wan ol syah ngatingan pen kre namar blek ke jingwan ke jong trai mdan batem kumong ai pimene unum wan shaw ik shakrin wan shaw perlok num wan shaw ya ki khon ru on wan shaw ya kanong let kurem te kum kanong let kurem kum no ngi pen kre kata ka de ka kongsan e ngakwa pinyo ya kata ka donot ke jong fi compare ka Taiew bro saudong ke jing e pinomla ban sop lada pi mi lot baro ki Snong ki police department ki minister baro ni tu fi mdan bala ban sop ini ka problem namar ki bor Jingdom kilanang pelat ke cingtrei ke jong ki kelas dang bat ke cingtrei ke jong Blei kelas jankut ha ke cingtrei ke jong siam takadang so ongi fi ka pelat ndaladwan ke cingrong no la da firang don hangni pertai lakat ha ni ka por ka bamenta bu men siam ko udang don bat ngi hangni udang pen kendo udang pen sngau thu fi ke cing yadai ka wat Blei udang pen pau ke cing dei ke jong Blei shafiru ki brio kat ni ki ka donot la da men siam ko trei sho oni tu fi kalong ka por ka ba ba kalong kapor ke kiban sa atau kapor kiban yo ban len pada kiban sya jing ja kidai kitu lesi kibal along ko mengi kibal atip U Blei ko ni dan kam su ban batai ya ki ke jing kala pamun kibal atip U Blei tang ba kiba kensting dala sya ye te kapor kila atip ya kendo ko no tamba kin ne bet namar bikin kwa ke jing em ko bom jikun kin sya ndrei kiba thamai ngap perkhat kalong ka ba hadu kata tang menta bangilet banyak selok banyak dua ki na kapor ru ka eki ban pediang yu jisu wat ha kicing trei ke jong mensiam bakoi ndai la da dan chu mensiam khoi kalong ka den rei kum ki brio ki ba syakri U Blei to ngini pen kre ya kicing lek kurem ke jongi ngan khot ya praise worship sini ngini wan ngini ruai kan wi ruai ngini lek ban ya duai lang bat pi ngilong kanong lek kurem ngasong ngaperkhat ngini ngong da syem da Bible study ka syem di benai ndreng orang rak kelum nut ki berkhoi tang ba pinyo ya ke ai ka U Blei bo ka donut ke jonga ngia dei kumno ban U Blei hoi ha ka donut jongi ngi de bandon ka donut ka basyakri ngi de bandon ka donut ka balong parlok bo U Blei ndreng ngim dei ban klet ngi dei ka nong let kurim ke jong U Blei ngi don ka kardan ka bahajrong e pi unong let kurim unom pet inu inuru un pet be ka nong let kurim pin pentot i ka nong let kurim umlang ngi don ha ka Jaka ka ba halor ba kaya bangi don kam ngitang shufon Sohthri ngani tu ifi da ke Jingduwai ke jongi iki berkhot kin biang unong let kurim unum pen biang ya ka nong let kurim ke jong ngani tu ifi lapo ya ka balong special ti ka kardan ke jong jong fi ngi ngimi i ya ka ngitang nyesa ha ki Shillong syakri ngitang ya tiang man let Sohthri mo da ke Jingslur ke Bible ko ngini hap an let Jaka ka bangtang tam da ke Jingslur mo bodon mo de nong let kurim de su tong perlok de su tong kenrat jongi udai unong let kurem jangi tapi ni ko ni yang lang ni let bani ai ngok lang U Blei all it takes
just one touch from you. Put aside all distractions, 'cause I came for you. I came for you. I need you more than ever. Nothing else satisfies. In all my life I surrender, 'cause I live for you, and I live for you. And I came for you. I came for you. Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Spirit, we need you more. Hallelujah. Holy Spirit. Now that my heart is open, now that my heart is open, I am ready for you. Hallelujah. Jesus, take me deeper, 'cause I came for you. I came for you. I live for you. And I live for you. And I live for you. Holy Spirit, Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Holy Spirit, Holy Spirit, Hallelujah. Holy Spirit. Holy Spirit, you're welcome here. Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Holy Spirit, Hallelujah. Holy Spirit, Holy Spirit. Ri-Bhoi lang ipin krek ka Jaka. Ipin krek ka Jaka. Try play hangne Bynta. Great right. Hallelujah. Man trong mi I come on, Jamaica, long right. long hangne. Hallelujah. Try ni wan pan shall be. Ipin krek ka Jaka. Ipin krek
siam bakoi hallelujah try me ego right ni don hot give trang go try me ego right ni don hot give siam go try go me pai ke tin ke cham me go try me yen bala ni we go try Jesus karo ni dai ga nong let go dem ni long special la kama cham me try hallelujah try ga roi me na pandap try du siam cham me try begin cool me jong i kan dai ga lot of priang try oh kindap begin priang ki pot paro hallelujah oh ni man pen kre ga jiwan cham me ga jingmane hallelujah right compare ga perthai ga jaiu compare ga ga don sao dom jong go try rengen pen kre ga jingmane ya ga ji tho shong ko go try hallelujah jong khol lang bro hallelujah oh ria baba bayan jere mashande oh ga pala lo ga jing try don siam jam hallelujah right me ing ni ga don or ga prang me ing ni ga don or ga siam go try oh try pandap go try ga jing joki hallelujah oh pandap ga jing joki try hallelujah oh ga pala lo try ga jing try don siam jam hallelujah oh try pray go try ga jing jai jam hallelujah oh ma se kara mashande oh re baba bayandere mashande hallelujah oh re ba sikire mashande hallelujah long kynduh try ga kadang ga bakoi ga cham hallelujah kadang ga jing pen pau no try kadang ga jing pen pau no try don na pedeng jong fi hang ni pila dolot ga jia dei bagi bai ba thon jong fi baro pila kala long marwei ngam tip dei mano tamakani ktien kawan na ga don hot ga chong kat bang adang sngap try me don ayuban kran choni upai lang don na pedeng fi pila do no ga jia dei ga bachan bat kita gi bai gi ba thon gi chong fi pi kala long bar sa marwei ngani thui fi utrai udung udei unong let kurem chong fi pilong kanong let kurem ga chong utrai pim long marwe daga jingiet ba uan ban san halor ga tempna kalbri daga snam ga chong wala uman namar ngilong gi bapop nreu pendap ga mon ga chong pa daga snam ga chong u la sil no ga chedei jongi padu bakan poi ga por unwan shaw ngi kom kanong let kurem ga chong pim long marwe u blei wi je fi u don bat fi le sing anum khot chini shikmat da fi don haga ta ga chaka ga ba e fi som bala sha gerlot da ge kenro bro saudong bat ki ba ye ki ba thon ga chong fi ngang la ya ga ka por nga so tho ka long kum no dai to tiep u blei u kwa ba ne connect bat fi ha ga lenti ga ba compare chu sho ha ga ji ga ba kham ha chrong chu sho mau bleu ap ye gani ko po haba phim dan chi ye chu ye no no ban ai de han tau bleu kwa itu chi ye jong fi baro na ka do no ka jong fi baro nanum khot ye fi si khmat de ang no chaka fi dan fi siam ni si churai ga ti ga jong fi ni ne doi lang nam ta jong fi churai ga ti jong fi pi lak khang lut ye fi ne ga che dai gi ba bon bar ki ba ye gi ba thon ga jong fi Shurai ga kti ni doi lang am tai chong fi don shibon gi brakti nganum khot ifi sis khmat dengan khot lang ni ngan khot lang pastor khot lang ba jon khot lang gi ni gi brang ba chungi ba iban stu shalor nu gi rang ba gi badan phila ban doi lang nam ta stu chirong ni yang lang nang ni ni doi lang ni yang ni doi lang nam ta gi ni baro ngin doi bo play unyo connect pat ga chi ga jong play pat pi anda filai connect ga chi ga jong play pi system ni shibon ki pri ga jong play ki be kendo ma kendo pi fi se kendo bat ki fi se long jan bat ki ha kai long yeng ga jong play ngin pen kre lang ga chewan ga jong try to ngin le ngin doi lang nam ta ki ni paro ki bra ki ti hallelujah try chi su ba ko do me i go try ga chi len ti ga jong ki me i ga chi shem ga jong ki try Jesus ko me so tho e ga jing slow ga chonki ye ga jing long marway ga chonki go try aba me wan chani ga parthai go try get samani me long marway go try dan gi be don bat jan ban doi lang pat me go try ma ban ker siu gi san ran go try me sha ye marway go try me so tho go try magani ga lenti go try me lam ye ki go try ban pandap ye ga man ga cha me go try Jesus ko nga doi nam ta gi baro gi bara gi ki ga chonki Haga gareng jo Jesus manas bentu je ga jing et ba na bam chukut go try trai biang no siam jo mesi sien ga chim ga chong ki go try ki so thu ki dan ya me nong let ko rem go try
ubahajan go dry oh men sawan shao go dry ngi we go dry men pen kre ga chaka shong ne ka ba itanat go dry ka ba kodor go dry ya ka bangin sa long lang bat me go dry ai go dry ba kular chame ka long ka thon hot ka choki compare ayugi ya menda compare ka ching e ayugi gundo menda nei dry ga dry go dry ka ching don ka chame ka long bat ki go dry ta ya ki go dry ya lam ya ki go dry Jesus berkoror. Naman bawa kita kibaluet ke donor go dry. Ke Bible mau men amkenta kita kibaluet ke men siam go dry. Oh ben singap ya ki go dry. Hallelujah. Apa yang kecingnya leti joki. Apa yang kecingnya shem ke joki ke dua go dry ke jubab kan wan shaki go dry. Naman medan hajan go dry. Ke cing tengan jang men siam ko chame. Ke cing suk apa me mela ino naman me tip go dry ngin ya ke ni lenti. Ai kita ke cing suk chame kan long go dry ki kon ke chame. Hallelujah. Oh keneri ke tiga jam esi kon ke jam ko dra pendap thamai ro men siam jam ko dra ai long ke chim ko pen kre ya me ko dra hallelujah de tang kata ka me kwa ko dra ne ke chim ke jong baro dra bangin berkat tang sipang jam bangin shok chi e tang bat me ko dra hallelujah dra oh dra shim ti ki we bi we ko dra bangin mi ne ni saka kin mi bangin ching kemen ka wan na me ko dra kin mi ko dra bar kata baro ko ching dapat jom men siam ko jam Bagi jingiaroh go dry ke betul negara ket ke came hallelujah, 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 hallelujah. Shuaban shong akwa ngendoi kerpang nam tagi bepang. Man ke bang keren ngam jukwa man nyat lat ye kini. Naduk bangawan Sohthri bu ye kini ke badan negara donut cenga pengendoi bepang. Ngai u blei shibon ki kamba nganget ule ke jo ngni ke po. Kerana ke jimpang bapidon hirai ke kti bu iku ye kti ya ke cakap bapipang. Rak ko ikti Sohthri ba surrender no ini jingpang so ngini duai nam ta ke jingpang pi ki ba pet online nang no ke chaka ba pi pet pi don na preng ke jingpang ke jing stop u bleu don hang to bat pi u men sim ko u ki hang to bat pi kat pi nang ngap ini ke ktien pi nang yo ke jinget ba ke ni ke jinget ko pi yo ka bo bleu pen kha don no fi kan pen kya e fi la da pi no ke jingpang akwa pin bo iku ikti ke chaka ba pi pang ra iku ikti Kuma pi surrender ba pi pendam lot pi ai lot show play ini kecing pang ulah kit lot alor kading pernah kalpuri. Uji su ulah kit lot ini kecing pang baro. Kan mau kita kita hieng ba sem nyofi kita dan di hospital. Kita dan prank ke Jaka kita prank ke kecing pang kebai yele kecing joki. Tong ini kot lang kum ki brio ke chong play ke Jingduwai jo ba hok ala shibot. Ni hok daga snam ke chong play. Ni yeng daga hok ke chong try jisu. Bat ngilek Jingduwai nam tagi ni baro. Tong ngilek Jingduwai nam tagi ni pang baro. Hallelujah. Hallelujah try Jesus ngi wan shame ko try. Ujau barafa. Ublei wapen kia ko try. Try malakit lot iki jingpang baro holor ke ding kuna kal beri ko try. Try la pen jingam mi gamet ke shame la sempat ya me ko try. Nam tagi ni ke jingpang ke jingkyrkhu jongi baro ko try. Mesha iki ta holor ke ding kuna ko try. Mela te la ke jong snam ko try. Barka Ktien jom ekong de jingtiam snam jom la pen kia yangi ko try. Kung try nga kam ganti ko try kini baro ke benda ni ke jingpang jing stom. Haga kering jo Jesus berset nga belo ni ke jingpang na kamet ke joki. Kalau melong ke kansa, kalau melong ke tumor, kalau melong ke TB, kalau melong ke try ke jing panga ke kepo, kalau melong ke sis, kalau melong ke try ke jingpang heart, kalau melong ke try ke yo ke stroke, kalau melong ke jingpang ke try ke babat ke kamet ke joki. Nga belo ni jingpang bro ke teng jo Jesus Nazaret. Ranga kami di kecikyak wajana cuma kan tuh ciki kon ke came hallelujah. Ragi kon cuma kita ni ka hak ban priang ni kecikyak na me go dry. Mong go dry kecikyak kalau kupui ki kon. Ragi long ki kon ke came hallelujah. Ni priang ni kecik pen kyak came. Ragi ni kita pet online baru ranga doi kecikyak came kan long ki go dry. Kita baru kita dre ban nget ya me go nong pen kyak go dry. Ai kecik pen kyak kan tuh ciki. Lagi dah ni ke hospital. Lagi dah nunu ke Jaka go dry. Hapreng juga jingpang ke jingstom ke jongki ko try. Try ai gini I ka kambak ke chame nginget I ka kambak ke chame hallelujah. Try nganget ko try. Ngai mele shibon ki kambak ko try. Om namar banga duai ni try mamelong ujuk menen menta ba shibam jikot ko try. Baga jingis na iso me kadang yai long ko try ki brio baro ko try. Try me pet ki brio medap daga jingis na ko try. Me pen kia igi ba pang haba me dan ni ka partai ko try. Kata ko lo ka mon ke chame hallelujah. Rai nganget jika mon ke samean pendap igini barok ke bapang godra. Kin yok kia godra. Ki badan ni jika kin mi nang ni ki bakia godra hallelujah. Rai ki badan ni ki yeng sem ki badan ni ki hospital ki badan ICU ki badan nunu ke Jaka godra. Dau men siam jame ta eki godra.
ai ka jingkya blei chome kan long pat shaki ko drai ngai ka puram bat ka jingiaroh shame ko drai hallelujah ni ai ngo eme nam dan ni ka jingpen kya drai hallelujah yai the e ka chi e chingi ko drai ba ka ching e kan long ko drai hangi kong kan nong let ko rim ko drai ngin perkhat ya mes nya sngi men miet men step an men sngi ko drai ngin perkhat tang shame ngin pentu iki jimot phat shame ko drai compare ka perthai ka don shibon ki gi ban pen glumare ngi ko drai ndengin perkhat iki ji e ka chame nama ka chiwan chome ka long hajan ko drai o ngi shu ap tang la no ban re ko tu roi ko drai meng yo ban long ring khat bat me ko drai ba drai nga ngai ko drai ba ka ching pendap ka gospel ka lang nang pendap ko drai lyngba ka media shibon ka lang yo snow ko drai ka tien chome ka ong ko drai ondal la ya lap ik perthai parok ko drai ka ba khut ka se cha ko drai ngangai ko drai la nang ya lap hagani ka khlip mat hagani ka por ko drai ki break nang yo snow ka tien ka chame drai ngi tip ngi em ki sngi ki ba khat do drai ai boring ngi wi pi ngin mi nang ni ka chaka ngin mi ringkat ba ni ka jingkyrkhu ka tien ka chame ngin pen kre kom ka nong let ko rim ko drai walang ilong syakri ki chame walang ilong ki parlok ki chame walang ilong ki khon ki chame doi drai ngi ai ngo merai ngi kerdan jang nong let ko rim ko drai kalau ngi kerdan ka ba halor e ko drai yo man riam i ka ching riam ka ba halor e ko drai ka bala man peni tho lot shiki angel changa baneng baro bangilong kanong let ko rim ka chame hallelujah ngi sngo kamen e ko drai ka i ka ba memele nam ta jongi mangi da sngo e me ko drai ka ching bha ba sai ka chame ai wa ka tien kan let lang ringkat bau pai lang chame ko drai shimti ka drai chi swingi wi pi ko drai teng jong chi sunga ai ani ko por la man song an IT pidanya lam Jingduwai gading atay sa shim to gani ko por sha mangin mi gani Jaka ngin mi ga jingiaroh amen ngin le banya yang lang gani ko por ngin le ban roi lang ngin ga Jingduwai every praise is to our God ai tengin thap jam ki ti ji in me na gani Jaka daga donor ko sngo you try amen Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah is to our God. Glory hallelujah is to our God. Every praise is to our God. God my Savior. God my Savior. God my healer. God my healer. God my deliverer. Yes He is. Yes He is. God my Savior. God my Savior. God my healer.
one accord. Every praise is to our God. So just sing every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise, every praise, every praise, every praise. So just sing every praise is to our God. I think I can jingkyrkhu ka ba Jingduwai. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngai baro ang ikmen ang nigajan met amen. U Blei la kyrkhu ngi long ba Ktien U Blei ka bang lios ngau long ba Sohthri jong trai. Ai ngin em man la ka sngi bangi pen kre ngin pen kma we la dia man la ka sngi bangi em ki sngi jong ka jing pen kre bangi tip la no trai wan rai trai la jan mo e ha bangi pe iki ki ba ja sau dong jong i ha bangi puli na Ktien U Blei ngi ngau tho bangi em ha ki sngi ki ba khado amen. Ngi ngau ban ai ngoi U Blei nam ta jong fi baro ki balai dan hakani ka Jaka le se firu ki bepet ni ki yeng ki sem le ne ni ki hospital na kanu nu ka Jaka ngi ngau ko men e bi fila ben shim ban ya join lang ban ngi hakani ka jan met ban ngi ngau ngo ban ngi ai Blei ya baro ki Blei shim menta hakani ka jan met na do ka praise and worship team i bedwai nam ta ki jing ai ngo ban hakani ka por nga ngau ban kerpat ya iwe ni ki sam larang ba iba even sim le bin som ha ban wan shakman bin pelai ingi da kajing kuruk penuai bat kumjur begini ai ngo lang sa sisian na kamenta kan kajing syakri bengi ok ni kajan men. Tangi le bana aingo lang you try gini ke janmet ngan sa kurku penuai. Hallelujah aba kopa. Try ngi wan lang kopa khmat jame go try de jing ai ge jame go try Jisu. Bagi dap de dot note ke bas ngau go pa eme ne ge janmet go try. Ne do bidang sedang ge jing syakri go pa ge ne ge jing seng go try. Yo skau ge jing don jame go try. Ne do go pa ne do go worship go pa ge Ktien ge jame go try. What adu ge ne ge clip mat go try Jisu. Try me de play bom ju ino ilagi jangi kon me de play bom ju lendet no ingi go try. But me I don go pa bangi mane me ngi syakri me try. Me don hang ta go try but ngi denget go try. Agni ke Jaka go pa me don ni ke ban kyrkhu igi kon jame go try na do bidang mane senglang go pa ban tai ni ke duan jaga jingmane me go try ban tai ni ke duan jaga jing syakri Blei go pa ban ngi aingo me go try na ma malong Blei ba ba ngi aingo me go try bangi yo igi Ktien ke jame go try igi ke janmet ban nget ke ni ke Ktien jame ke bala bet do syakri jame go try nget go pa kan say so go pa kan man kraw go pa kan pen kha ye ka bakin jaman siam ge jingim jingi go try kan nam pai thli de le ru go pa ke Ktien jame go pa ke Ktien jame ke nam long leno e go pa ban nge nget go pa kat benang mi giski kat minginang yat go pa kat minginang ap kmi lenti ge jingwan shau jame la ge jong ke met go pa ke Ktien jame kan yo Jaka po jingi ban nge duai ru go pa ba ke Ktien jame kan long do long snam go pa ban ngin em go try de nong rem ge Ktien ge jame go try nginem ken ria de le ru nang ta ko pa ngada aingo ru go pa you syakri jame I besan em swear try nget menang kyrkhu shushui inang ni chikmat man kat bi yang ban sam ge Ktien jame nget go try kan de ge bakrau ne ge benta ge hima jame kan try go pa ban pinyar you pot baru sam jo ge hima jame ban ngi nget ru ka buram jame kan nang yang go try but try shabangin meet not na ge yang ge begentang ge jame ngada duai ge jingkyrkhu Blei jame go pa ai ba ge jing it ba jo Blei pa ge jing ai ge jo Jesus Christ ge jing pen sle ge jing lam ge jo men sim ko kan chong sarang kat bat ngi bat ki wei ru ki syakri ge jame ge badan hangne ba ke leng setlak na do mata su ge ba bam ju ko ro amen but amen to ge ni ro try lai sin you try Blei shibon ke jeseng galawai pilaban ku Blei kti iwe